Wait. Oh, yes. Okay. We are live. Toh, ladies and gentlemen, kudisbon perlok ngila slam kumbasan minit 100 minit ai ban sedang ikani ka live mentasngi kumba ngelakular gini kidat singi beladap kudu video beladap ku jonga. Di mentasngi ngi layabu bah kapon riu wiji mentak janmit ngini kendu bat pi bat ban ya keren hak by day bat kani ka jing ya day bat ka prime. Tingin pat dan beriu menuru satu kalalong live name, kalalong public name. Yes. Okay, so we have one ngidan iba Riman Nathaniel Imli. Hai bakut, kumnu pilong. Tila dadang idan cu menu-menu semua ban ya mi hakani ke live kenang ba nunim. Ikiteng inu jat nim. Ini jat name. Toh kila idan lang ini inalar rempai dan idan i Lami legend. Oh, so nice. Prime in room. Lalong. Yes, tip top. Prime you kata, do what excites. Do what excites and you'll know about Prime. Nang tade, hi, yes. Nang tay bakut, yes. So ngilay dan ni katugan ni. Te please benang yo, Valdo Maulot. Ngubha ban Fiki Kenishan Pro. Subha ban share ya kani ke video mentak kat bingidang le ini ke live mo. Tiga ni ke live kedai betik hak by day bat ke prime. Bat kata kedai ya ketuk video ba ningkong mga permi ningkong. Hak by day ba kata boong ba kumno pila banyo arlak tingka. Ti om tang kata kepisah ke ba terwah ni tinrei ke ba kongsan ni kedai ya kayo kokot ke ba kongsan ni kedai ke kam ke jam bat khamtam hak by day bat kani ka jing Persyang nala dia ban yeng hala ki jong kejat lada pim don ni ka kam ke jam ka babet ke babiang lani pim semua ya hab mentre ya ki kam ke jam hakata ko organize sector lani la kalong hikam sarkar ne bagi kam private kumju ni pikwa ban yeng hala ki jong ki kejat ti kani ke prime kani bang ngala ai kerteng hang ni kumnu ban apply ke prime ti kani ke prime ke dei ban yarap yipi ba kumnu ba pi pila ban yo ya kilat kilinti ba pi pila ban yeng hala ki kejat lingba ki jing yarap ki ba per ki ba kani ka prime ka ai ti kani ka bangingin ni keren mata sngi ka dei tek kumnu ba phi pila man apply ya kata program ka prime kan chu to wood ngidan ki gas sang ni ki ba lami menta ki ba ni don menta hapo kani ka live jungi ki dei nang tin po prime ti gidan ru ki perlok jungi ki ba dan na silendat jong ka kamera ki ba kuat penidon bentar bengi tinre nak kadau ba khamya kani ka jaka ti kimla penidon kan tinre ke bangi ngin le hakani ka janmit kan long ba ban batai phi ban pesung thu phi ba kani ka prime ba hakanu ko dur ba phi pila penidon bentar makani ka prime kedai ka program jong ka sarkar jilla but let's say kini ki ki mami khmat yang ni ke prime ki baladon mentabet ni ke live ngat sa sha khal skam space pangpor bagi bikin join barni yang ni ke live tin rei badru ba kin peni thu ila de by day bat ka kam jong ki bagi kita te po prime khnang ma pi pin kam sung thu ba ke bagi ki la ban batai nam da jong pi bagi jingkli ba kunu ba pi la ban kli ki mo te kani ke bangi ngai mentapat kamna dei be thik tang spang kata ka prime kumba kalong tin rei kadei thik hakabai dei ba kata contest kabla ai kerteng ke chief minister championship challenge ti kani kadei kata ka challenge nabenta ki tu ki bakwa ban seng ke kam la jong mo ti king lai ki la don hang ni ki comment ba per ki blaong ban bala kli hang ni ki don ki blaong hang ni kom kani ka wei baong ibaya SW la persyang ban apply henry kamlong kaling ti kum kini ki jat jingkli bangi ngin sa address hak kani ka klimat hak ni janmin tingini opor kumba si tengkenta hadu si kenta let's say la dang don kita jingkli bat ki we tin rei kadai bitik ban batai pi spang jong ni ke CMECC challenge ka ba baro na pedeng jong pi kinong song jong ka jela pila ban apply Daka ba apply pila ban let hakawini ni kiling banging sa hikai pi menta pin apply hang tu bada ba pi apply kan let kata ka form jong pi kan poi sya po sya kan ka team jong kan ka prime team kan sa poi sya ki barki kin sajit kat kum kita gi kriteria ki baki ki labu na kalyang jong ki baknang ban pin ban pet ho la pi pin yo na em
Tina pedeng kita ki spa ngut lani ki hajar ngut ki balak ban apply ke ni ki ba page ni ki video. Ken yo ru ya kata ke selection ke balak ban poi la kumnu ku masih spa san pungut ye but nakani si spa san po phila ban yo ban lek ban pitch ya kata ka idea ke jong pi kumbalong lem ke Shark Tank le phila ju i teng ba ki don ki jury ki don ki judges ki balak ban sngap ya kata ka business ke jong pi ta ka idea ke jong pi but hadien beki ki la sngam hadien beki ki la page thu i ki mar ki mata ba pi wan ra lani ya kata ka let's say tak service let's say bapi ko abna si pagba balara phila ban pin kongo iki bakata ka kam ka jam jung pi ko ban seng kala ban wanra kamai ka ji om tang pi simen hendrai kan pen baru iki mlang salang kala ban kentiru kamai ka ji jung mlang salang bar kumjuru kala ban pliru iki ki lat yo kam yo jam na benta jung kinok song jung jilla di tar hadu kata kapor na kita sispa san pau pin sha je pat nyo pau san ngut na kata kan nyo san ngut ru kin saje chu ba kanungut na deng jongki ki ban kentu pat hakalai khusan ki ban yo ya ka khusnam ka ba kham khmat ba ban long arlak tingka akum ke gran bat sau phongut pat kin yo marshilak tingka akum ke gran hi ka ba phimdon kam ban siu kamdei ke pisal ni kamdei ke jingyo ka ban siu kalian tin rei ban yarap ye phi hakata kam hata rukam hata jingseng kam singjam jongpi te wud nganom penslem shu kidon baro hangi ki bala asdang ban kli ki bua ki babun ki bentang ila dan ni nyu pu arngut ye menta ke sngobha bandang share susu ikani na mata jung gitu ki bakwa ban yi nomor ba ikani ke video la pi page hadian joni ke live ke bamut pila yi ikani ke video ka ni bangile mengi menta pini yi as a recorded video la long no kalakut ke live tin re le pi kwa ban kli ki jing kli be wood ba ide be jing e jong pi pila ban wan joni ke live nang ba pini yo ban kli wood ban ngila ru ban page ini kijing kli jong mo ti sha nga mata bangan introduce ya ikong meba napo prime kule ikong meba ide napo kani ka team ide na ni ka team napo prime ide weni ti portfolio managers ibala join ban ngi mata hangni but ikong meba in sabatai ngi kindet hakabai day but kumno ngin ya chkhmat but ru ban apply ya kani ka program but shwa bangan ai ka porsi nga kwa ru banong kani ka way ba kani banshu pinkan mawai bro khai kamde ka baki hab ban siu a ru em lada village ki cyber lada village ki brio ki bala ampne ipi pimdan kam bansha charge a ru em lani ban siu pisa light tang kata ka by cyber le se la banong tinre kamdan kanu ru ko jing siu na kaliang jongpi ba pi hab ban siu kum ka by registration bat ki way tingan ngalai ka por menta hi kong beba bi ila ban peni thu ila dia bat haju ka poru bi in yala mengi lingba ka website kumnu bala ban pendap kita ki form bat ki way lingba ka ni website juga prime but le seru haju ka por like ki don ki question hadin juga jing batai jungi ngin sa shimru ki jing kli kat kum ka jing don kam jongki mo kong beba please thank you so much Hublai Shibon Ba Ferdinand. So kateng Meba Island bela ada UA neki portfolio managers support Prime Meghalaya. Sementangin keren a little bit about kadeka CMECC Challenge Championship. Kabadai bayahap ya kabajing ayarap ya kini ki basengkap na jong. So we want to stress through ba kani kadeka championship, which means kadeka competition, which means kadeka jing yakun ba barok ki brio ki laban apply kini ki basengkap na jong. Ki laban apply ya kadeka challenge, but nang ta kan sedang ka jingjit ya ki top 75 ki banyo ya kini ki rewards ne ki benefits. Ban badsha incubate ha kaneka Prime Meghalaya ha ka 6 cohort takadaw ong 6.0. Okay. Dimenta ngan share ka screen ngan share shwa manu ki balong eligible ban apply ya kanya mo. Kanang ba kata kan long clear shwa shakmat na marbon kin sa question ya kata. So let me share screen menta. Kalalong ba kun? Keempat mi kan hanya to da fila ban pen share ma fi ba kod ka Prime Meghalaya katungan dengan pen fi.
Okay, nganai dah kini ke pitch yung Prime Meghalaya ni ke you. Oi, ai dah kapit trong Prime Meghalaya. I pun dia tong. Ti perlu kani ha keju ke por kat banginang ya nganang sei kani ke website menta. Ngidon ru hapeng jongi ya ikong Jacqueline Swe iba day way neki official lang ki iba page ba jungo ay ketika prime hang ki kung Jacqueline ko aban shu priang sabai pi sha ka show sha kani ka live jongi menta pila ban shu pani thu khniat kung Jacqueline kal bangar nganang wat ya kani ka nganang pe ni website ban pani ya kani Sure, Ferdinand. Te kublay baro ki balawan ya ban shimenta kani kasi. Te kublay Ferdinand for bala at lang yang ahang ni namar bangi kwa ban ay ka jing pensay ka ba yagi pa ba nang ba kinla ban shimenta kani ka jing yakop mo. Te kabaningkong kumbala batay ngin ya da ka ba pen iswa manu ki bala ban shimenta kani ka jing yakop. Hadin na deb nang tu i kolik jonga ini betray lang insa yalam ru fi shaka process kumno ba fin apply min ai step by step mo ngin pen bit step by step kumno ban apply ya kanika challenge kenang bakan kampen suk ya siang te lada pidon ru kiwi ki jingkli ngin ngikloi ban ya ngikloi ban ai ka jingbatai ka basai halor ki jing lani ki nu jing kli ba pishem mo te nga pet ya ka incubation acceleration but ya ka partnership hapo prime te ngade associate vice president hang te te tangkat tahi te dada don kinu de ki jing kli ngila banya shim shakmat mo Rishbun kong Jacqueline dia ngatrai kami bai la ayo ni kami bai ke you. Yes, screen pilai minta. Ngalai okay ngai share ngai sim at stage. Okay. Please. Okay. The fillet apa Prime Meghalaya website, but the search apa Google Prime Meghalaya website, klik akan dekat link Prime Meghalaya mo. The filadap klik akan dekat link Prime Meghalaya. Here the scroll fin you akan dekat Chief Minister E-Championship Challenge 6.0. Klik hang tu batho apply now. Nang ta fin sa poisha kan dekat page mo. Shua bangan bibataya pi akan dekat process kumno ba pin apply. Go back akan dekat eligibility criteria manu balaban apply akan dekat Chief Minister E-Champion Challenge. Baningkong kadai ki benda apply kidai bandai ki adult citizen of India, which means kidai bandai ki perubahan khat pras nam shandeng. Kidai bandai ru ki apply ki badai naka state jong Meghalaya. Ki ba apply kidai bandon ka existing business means ka business ka bala don lupa. But ru kadai ka business ka bala ala ban penmi pisa lupa. Okay, kan mau kata ka point. Ki ba apply kidai ban trei ru kata ka jat kam ka balong thamai. Neka ka balong ba pin thamai yakan ki rukam trei jongki lani ka ba thamai hala se ka product baki penmi na ka service ka baki ai kade ka business model ka bala ban skill mde ba don tang hak shdong la jong ne tang hak to ka locality ka ba don potential ka ba pila ban die ki ma jong pi ha ka barok wei ka state jo ka Meghalaya ne ka north east ne ka India ne barok wei ne pila ban di shabar jo ki we ki riru kade ban don kata ka potential bakala ban skill okay nang ta da kadai bandon ru kata ka potential bakala ban penmi ekini ki kam ki jam hapo Meghalaya. Meneng ala ong ba ka business ka ba ka ki ba apply ki bandon lupa ka existing business nei. That means ka kam ka bakila dep seng lupa. Ti kan ka kam bakila dep seng lupa kam num dei ka bala kam slam ya ka hendriu snam. Nadu ka tu ka por baki sedang ban seng ya ka kam. Okay. Ti kini ki startups, kini ki business kidai kibala judon haka cohort 1 2 3 4 5 kimla shuban apply yakania namar kumba PE menne kadai ki tho CMECC 6.0 de yang ni tamut kani kadai ka sien ka bahan riu ka bangi conduct kum ya kani ka competition haka ne ka state jong ka Meghalaya tikito ki business ki bala apply menshua haka to ka por CMECC 1 2 3 4 5 kimla shuban apply kani tikini kidai ki eligibility criteria ki bangi shwa ban ki bala don ha website meshko on batay biang manu bala ban apply ya kani ka CMECC challenge tinang ta kibun ki jingkli ba ong baki link kam tre kam ye
Tenang tangan pen ia pi menta step by step kumno ba phila ban apply. Kabaning kong kadi bi phiap ban klik hang ni apply now. Da phila klik hang tu po apply now kan pen poi pi sha ka wei ka page ka ba phila ban fill in ya ka basic registration details jong fi. Okay. Te hang ni fi hap ban pendap ya ka kerteng jong fi. Full name jong fi kat kum ka kerteng ka badon ha ka ID jong fi ha ki ID ka ba fi don fi mo. Full The name screen is not showing. Kong mi ba kampat penite ka you ka change kampat change ke screen. Oh yes, now tu lai. Okay. Kum mga ong metla marsin fi click hang to apply now kan pen poi ya pi sha kan ka page. Kan ka de ka page ba phya ban create an account. Okay. First thing ba phide ban le is tho hang ni ka kerteng jong fi full name kat kum ka kerteng badon ha ki ID jong phi mo hang ni ka first name jong phi hang ni last name ka jat jong phi nang ta ka company name hang ni ka de ka kerteng jong ka business jong phi namar ngi la ong amene hang tu ha po eligibility criteria ki ba apply ki de bandon ya ka kam ka ba ki la dep seng dei de ka tu ka kam ba pi seng ka kerteng jong ka tu ka kam pi pindap hang ni location or state state of Meghalaya ka state of Meghalaya hang ni nang ta hang ni pendap ka email ID jong phi da kan ma ban pendap da ka email ID ka ba phi chu pendon kam la da dei ba phim don email ID pi hap ban create ka email ID khnang ba kan ni kan pensuk yangi na po prime ban connect pat phi ban contact ke phi mobile number hang ni phi hap ban ai do mobile number u balong active khnang ba da dei bangi phone dei ba nom long nengim la ban reach phi ka ba kong san hang ni ka dei ba da dei ba phi shna you new password kan mau bat phiap ban tho lupa you new password ha ka kot ne ka diary jong phi khnang ba phila ban log in biang ya kan ka application jong phi tho password hang ni confirm biang itu password bat hang ni shu pendam ba phi tip kum no shaphang kan ka CMECC challenge pendap link ba kini ki options ki badon hang ni language ban use ya ka application hang ni phila ban tik English tang ba the day ba fi fill ya ka form ngan sapen phila ban fill ha ka tien khasi penar negaro ne English okay. As of now, hang ni namar hang ni kam don category option just tick English as of now mo. Nang ta sa click create your account. I hope kan ni ka basic registration kala long clear ba. Pendap ya ka teng jong phi hang ni. Kerteng ba pura bet full name, last name kat kum ka ID mde ban don jing bakla, ka business name jong phi hang ni. State Meghalaya ka email ID da de ba phim don phap ban create. Da phila don lupa use da kato ka email ID ba phi don kam ba phi check bara board mde ba phim check tu ka phone number balong active password hang ni phap ban le RC phap ban create a password and hang ni ru sa tho biang u ba phi fill hang ni tho biang hang ni ban confirm your password then sa click create your account da phila dep create an account phila ban log in no log in da tu email ID jong hang ni ngan pen ba ka email ID ka bangashna ban test ya kan ya phiap pendap ka email ID jong pi nang ta pendap ru ya ka password da pi bakala ban pendap ya ka password kan sa pen ba phimla ban log in okay marsin fi pendap ya ka password the right password kan sa poi kong me ba kinet nga try ngi lingla ban miss kinet iti benta bo omba ba phi login ya katu ka password long ka de ka bangin hab ban shna lupa ne ngi hab register mai create hang to hi ka pot philabu u email ID then to password shna hang to tang ba you new password di ban tho kan namar ba yo bakala de dei ba phi bakala ban pendap you new password pinumla ban login ya kan ka form okay ta okay ta kania ka form phiap ban phi hang ning kong do ki tho district pendap ya ka district ka ba phi dei ma phi na okay ngila bolo ki district hang ne jong ka state Meghalaya te select ya ka district ka ba phi wan ma phi nang ta hang ne sa sedang ban jubab ya kini ki jingkli hang ne phi ik bat English khasi penar garo pendap da ka ktien ka ba phi sngo la ma phi ban jubab hang ne mo kani ka jingkli baning kong what problem or need are you addressing ka jing ne jing don kam ka ba phi persang ban pen bet ne thmu ban pen bha ka bangi sham ka dei ba ki bre ki ba sengkam la jong hang ne ki tho shaphang ka jing ba ki sham maki hendrai kani kam de ka question bangi kili ka jing ka problem or need ka bangi kili hang ne ka de jong ki customers ki jong phi mo
cái jing ne jing don kam ka ba phi persang ban pin bet ne thu ban pin ba ling ba ka business ka jong phi te ka ta ka jing ju ba hang ne phi try ba kan long detail ba khanang ba ki ba evaluate ya kan ka application form jong phi ki la ban so thu ba phang ka business jong phi bat ka ka problem ne ka need ne ka market gap ka ba phi address ling ba ka business jong phi ka jing kali ka ba ar hang ne kadai ki mar ki mata ki ba fiturwa kala ban de ki products ne ki service hangni phila ban batai in detail shaphang ka mar ne ka service ka ba ka business chongphi ka turwa ka third question kadai who are your customers mano kita ki nong thiet chongphi bat ka no ka he ka yo chongphi kane ka mot ba hangni phya ban batai ki ni ki real ki ba wan thiet na phi ki dei ki bana ka phila ru ban batai company let's say ka business jong phi ka dei B2C ne B2B ne B2G ne nang ta ka jing he ka yo kamot ba ka business jong phi man ta phila la ban de ki mar jong phi ha ki ki location phi de ta to ka district ne phila de shwe ki districts ne phi de ha Meghalaya ne phila pen poi ki mar jong phi sha ki we ki state kum Assam ne phila de ki mar jong phi sha Mumbai ne phila de kum ta tar ka nu ka he ka yo jong phi kani ko wei ka jingkali ka dei kumno ba ka business ka kam jong phi ka long ba kerpang ne compare na ki wei pan man shu ai nuksa suppose mentala da dei phile ki kam ke bedle be ha bat handicraft mo ka phile cane and bamboo products ba fishna ki to cane and bamboo products kadet ba king kali hang ne ka dei ba bale ki ni ki nong thien ki customers ki jong phi kin one thiet na phi and umdei na ki wei ki brio ki bale ki ju hi ki kam handicraft te ka jing pair jong ka business jong phi but na ki wei ki business ki badon asong thu I hope ya kane ka jingkali te kane ka long ka jingkali ka ba kong san bha na mar ngi focus bha ya innovation ki ka ba phile thamai ki ba phile thamai ki focus bha but ni wat ki entrepreneurs ru ki ba le kum ki ba long pin thamai ya ka product ne ki ba introduce thamai ki service ne ka process ka jong phi ka ru kam tre kam ka jong phi te kata ka jing jubab kadeban fideban jubab benya hangne how do you earn revenue what is your current monthly and yearly revenue kane ngi kali ka jing kali namar ba ngi kwa igine ki startup ki ban apply ki bala don lupa ka business ka bakila dep seng dei tangba ki dei ki business ki bala dep seng palat ya ka hindrius nem so nadu ka por ka ba piseng ya kane ka business kalami pisa hadu ka no nadu baseng snam tharai da piseng la lai snam nadu usnam baningkong nadu tu financial year tho kan nu ba kalami pisa nang ta ter kum menta financial year man u banai kami kat nu te kata ka de ka jinjuba ba phidei ban tho hang ha kane ka jingkli progress of your business so far kade kane ka question pada ka kalish phang ka jingkio jong ka kam jong phi nadu menta so nadu ba phis dang ban seng ya kane ka kam hadu menta ki ba kala sedang ban kio nadu ba pisang ningkong nadu tu sin ban ningkong de nadu tu sngi ningkong tu hau tu snam hadu menta ki kata ka progress ki kata ka jingkio jong ka kam jong phi ya kata ka jingjupa phi tho hangne kumno ba kane ka business ka jong phi ka kam ba ka wanra ya ka jingba ne jingkala ha ka shnong ka thau te kumne ro iba Ferdinand ila ong ba niwat ya kini ki business ki brio ki baseng ki kam la jong ki bala ban wanra ya ka kamai ka ji dei tang baki ai kam ya la jong ba yang halor ki jong ki kijan but ki plero ya ki lat ki lenti ya ki wei ki brio ban yo ki kam ki jam te takadaw ka jing ba namenta ka business jong pi ba pi seng ka wanra ka jing ba yu ha ka shnong ka thau te tho ya ka ta hangni pede hangni ba tho upload photo of product or brochure of service kadai ba tapi don kini kin mar ki ba phile lani ka service ba phile fin don hi ka brochure jong fi upload ya ka dor hangni pe hangni la upload sample da kani dengan delete da de banga delete ya kani I kala mi file deleted successfully banga de delete ek to ka dor te danga jiet thamai ya kani ka dor ngan upload dah kalau upload kadur kalami katu batok file uploaded successfully. Dia nangta dah fil adab juba upload ya kini kijingkeli barok han
ladap jubab lat kini kijing kili bar khot phila ban save draft shwa beli phila ban save draft de phila ban save draft phila ban phai biang ban pet ikini kijing jubab jong phi le se ka don han ei ba phikwa ban pen kala namar kan mau barok kijing kili phidi ban patai benya bhash phangka business jong phi kibrio ki ba pule ya kan ka application form jong phi kin so thu nang ne shphangka business jong phi shphang kat nu ba ka business jong phi kala la ban wan ra ikata ka jingkala ha ka shnong thau kat nu kala kiu ka business jong phi na du ba kadang sedang bat kat nu ru ba kadang don kata ka potential ba kadang la ban kiu shu lingba ka jing yo rung jong phi hapo prime Meghalaya okay te da phila da pendap lut kan ye phila hun lut kini ki jing jubab jong phi phila check biang arsin laisin phila check ba ki jing kili phila ban go next the day ba phila let next hang ne phia ban pendap ya kerteng jong founder but co-founder founder ding nong sengkam co-founder ba sengkam lang record bat phi pendap ya ka kerteng pura hang tu kum bo ong men ne kat kum ka kerteng ka badan haki IDs ki jong phi la the day ba phi day founder ne co-founder ba day kan thei phila ban tik hang tu yes the day ba phim day bar angot phi day shin rang phila ban tik no nang ta phia ban pendap ru ya kan ka educational qualification hang ne mo the day bang ishu thwa suppose mo da fi go back da fi I draft that mun kala save ya ka tu bangi pendam hang ne da fi let back phila ban yo I biang ya ka ka ba phila tho shapang kini ki jingkili ki responses jong phi kini ki jingjubab jong phi ya iwei pe iwei ini jingkili phila ban check biang hang tu da phi let next ka poi biang phi I hang tu bangala tho kala pau kum tu ti da phi let next phila ban yo I hang ne ba phila save kini ki kerteng tho da ki kerteng ba pura hang ni educational qualification tho ka qualification jong phi da phila honlut ba khot phila check RCN phila let back phila click draft ta mot kala save ya kan ka application jong phi ti da phila ban click finish da phila click finish hang ni phila I ka application form jong phi na do ka district ki jingkili bat ki jingjubab ki ba phi phila submit link ba kan ka application nang ta ki details jong founder co-founder kila don hang ni ba khot kala biang lun ti click submit na kala click submit phila I ni ba tho you have submitted the application successfully kamot kala poi shangi ki shapo prime kan ka application jong phi bat ka application jong phi kala long successful okay so menta that done any questions bakut or Kongji if we add anything Oi nga shukwa ru ban shu at ndiat balada shubu menta phim don port mo phila ban pendap tang kawei lani artali kiniki jingkli ti phila ban shu safe no eka hakata karukom ti hadin pat phila ban one phai biang shakatu ka application da ka bapinong kam ya katu ka email ID bat katu ka password ba phila shna hakapor ba phi create ya ka form ka form ru kadai ba create ko ma create iki bank account ko ma create Facebook account create yakini ki account ha po Instagram Facebook kalong kum tu hi mo pihak ban ai ka pidongkam ka email ID pidongkam ka password te hang ni ru pihak create kum ta hi pihak shna ya kata ka email lada phim don pihak shna ya ka email lada pila don lupa ya ka email ba pila penongkam pila penongkam da ka tu ka email ti tangkat tahi like nang ta te dadon kinu gi jingkli ngi kloi ban ya shimi kitu gi jingkli ban ngi kloi ban ai ki jingerap bat ki jinghikai mo kat bangila bat ti ngila plat por khnang bangila ban yarap ya phi ki pat ba ti ngi katmen ba kani ka jingle live jong iba fodi kan mentoy ikitu kiba kwa shim menta bat ki bampat la ban apply haduk menta lada phi kwa ru phila ru banwan chak prime office ru kata ngala nga kwa ban pentip ba phila banwan chak office jongi kidon ki team jonga kiba la ban yarap ya phi haki kumno ban apply tangba ngimla ban pendap ya ka application jong phi pendap hin ma phi shimet mo tangkat ta to ka kawai jingkili ya baro arngut lesi tamakan shai lem na kalyang jong ki ba ki bun ki boong ba ngi ladap apply ladap tablet itik details ba ki wei tiong ke pat ka bangingin khmi lenti hadin jong kani ka bomot hadin ladap
submit ke form kalau successful kay gabangin kimi lenti hadian jong kani hakanu kadur ngin yo ay kajing tip langi sa ajit ne yang berkomta terter. Te yang mentahi kani ke application kan kod hadu u live waiterik u benai September mo. Te dalak dep kod kani ke application shwa then ngin sayo ya ki kini ki application hadu mentar ngila ayo hadu hajar tam ki bala apply ya kani ka jinga kop. Te dah kila dep ngin evaluate mut ngin check man laki application ki ba phak shangi ngidon kini ki evaluators bangila jit kerpang ban screen ni kini ki application dala dep nang tu nginjit kita kishi spa san phongut mo ki ban poi shakhaman shaka next shaka kendon ka lani ka rensan ka ba next step ban shu ong nak khtin pareng mo ti hadian dadap nang tu nginsa nakatim jongi kinsa pentip kinsa phone ye kitu kiba la syajit syakani ka top 7 top 150 ban pentip ye ki bakila poi syaka thong syaka you know syaka next phase ti hadian pat nang tu ngin pentip ru yakini ki shispa sanpongot ki besajit hapoka prime page mo ha website but ha ka Instagram ha Facebook pinsa la ban page yakini ki bala poi syakmat ya kitu ki bakham la ban poi syakmat bat pinsa yo ya ka email na po prime ban ong ba ke ba pikam la ban poi syaka round 2 mo syaka round 2 jong ka competition ti pinsa yo da ka we ka email ti artat ru kalau don lupa kini ki number ki bangila bu hapo ka website pila ru ban phone ni kitu ki number ban tipshai ba lada pila yo na em ti ladangi page ngathare ka announcement jong kani ka kini ki shispa sanpho ki ba ban mik ba la poi shaka round 2 ngila ban le maybe ha u banai Oktober ubakut Oktober lanni ha u banai November. Tok beli kong Jacqueline ti jung cha jung pi ti haju kapor ki don lesi shop ngan shim di kiwi ki jingkli by lesi by dei pang ka kam bat kiwi ngan shu shim kniat by dei bat ki application la dang la don kinu ki jingkli by dei ha by dei bat ki application mo ngan ya shwa kindian ki dan ki ba ong kani ka we ini iba amo khniat kadon kini ko we be yong ba shay kumtu las hang ni to ini ba yong ba ai sino kum tak la poi ken det tok hoi kini ini ba yong ba ngakwa one apply offline long name ikong deng so tun oi ikong sorry mli ba Kala name ban apply offline. Pak Fadiru ila cari khamat. Pimla ban apply kani ka jingya kop kali ka online mo kadai ka jingya kop bala ban shimenta tang da ka ba apply ya haka website. Kamdon kum kata ka application ba pila banwan apply hapo office lani offline. Okay, tenang tasyo dang don de mo na tayo dang don ni kiwi bat ko Samo basically hedi tiwe kini ki baong ya kani kum kini ki jat jing ya shem ki bun bha ki ong la persang ban apply henry kamlong kaling ti laban ong bad laban chui try ka hatu kandan nem ka ki cap ki bale si ki bakaling ka laban umlong la da kamlong kaling inle kumno ba kumta terter ya katu fihaban katu mina ka basic registration ne mangapen marsen sedang ya kania ti katu fihaban ai bahadu tu email ID ba correct but password so kala ban long lu ba the day ba fill adap le to basic registration log in to email ID but password okay nanta the day ba fill do incorrect password kan sa I bit ba kalong invalid
takadang iong hakapor ba pili registration da tho ba tu password ba pi bu hang tu tho hawai ma pila ban ngakwa ro ban ad balada kadai ka link issue kala bandai ka connectivity issue na kalyang jong i nong apply katangi la simpet mentan ngi katu ka link ba pli kadai ka live mo kamdai re bangi la shu record ya katu ka bai batai me bai pi mentan kamdai ka recording kadai ka live which means that ka link ka katrikam tangba sometimes kala ban long ru ba nakalyang jong pi ka internet kamlong tangba wat kataru lada kani ka jing pi man kapor ba pi persyang ban apply kerpat pi ba pila ban net ka website jongi pet ha ka tu ka number lada kidai na po Khasi Hills ne na Riphoi ne na Jaintia Hills lani na Garu Hills pila ban call ha kitu ki number bangila ai tilada pidai na po shalong kan kamsuk ipi lada pila ban wan po office bagi kena jongi kinla banirap ipi ha po office hi ban penpet ru lada balik kamlong kata ka link hapor ba pi apply kala bandai ka network kala bandai ka kumbapi kala bandai ka jing ba pi syam na ka website ngiru ti ngi kloy banirap epi tinga kerpat epi banwan po office lani call ha kitu ki number ngi kloy banirap epi mo kani ko iba bankit pali yung ailing jong ka bakun hakju kapor kadiru kejingkeli ke babun ba kikli nang nun yo kaling bat ke ke kerteng jong ke website na try la da pila ban pensyai ba hang ni by day pa website ke kerteng let's say jong ke website ke bakila ban sulik ban type ha google lani ha kunu ke search engine nga try kan irap nomor bagi babun ki kli ya ko kini ki jingkeli kan yang post kapor kong mebal ni kong jakli meba fidang share ke screen jong pi yes konje Alright, so just pen katuka firstly ka website jongi katuka link hang tu marsenle pindalet so I hope everyone kilaban yu kani so the day ba pi Google right dia type hang tu Prime Meghalaya hang ni ba tho Prime Meghalaya type Prime Meghalaya then click hang ni po link ni ba tho www.primemeghalaya.com delete hakani ka link pi hapan click okay da pila click pin poisha ka website jong ka Prime Meghalaya so hang ni website ki pon ba ki information ru ki pangi ai hang ni tangba ya kani ka bangi ong menta ka dei ya kani ka CMECC challenge ka full form ka badai Chief Minister E-Championship Challenge 6.0 pi hapan click ya kani apply now okay nang tu pin sayo ya ka tu ka link ka ba poi hang ni mo kan poish kani ka page CMECC Challenge 6.0 click hang tu apply now nang ta ka poi menta bang pat log out ka poish ka tu ka form ka bangi pendap menne yam bangi le menne so suppose now nga log out no na kani ka application na log out successfully I'll go back ngan click nang ni apply now kan poisha kani create an account the hang ni kan phila ban fill kitu ki basic registration details jong phi create ka account that day ba phila that create lupa ya account company banjarin kong ba to like ini ta to da phila click to apply now kan poisha kani ka link ba phya pendap ya katu ka basic information ki jong phi ki kerteng ye dei da phila pendap par ok kitu ki details ki ba long correct ana do ka email ID ka password phya ban shna hang ni nang ta phila ban create an account da ba phimpat create suppose menta pada mena da ba phila dap don lupa ka account phila dap le ka ne ka step you can go directly hang ni po log in nang ta sa log in da tu email ID but tu password uba pi mena sa click log in I hope kan ye kala long clear yes ngan share menta na tay pa ba ngan share ni ka link ha ka live kani ka chat box ang ni nang ba phila ban clicks nan ha kani le phi ka ban page ya kani ng labu hang ni mo te desi kani rap ya kita ki badang don jingkli hello jong kani tito nga try la dam dani issue hello jong application ngala ban kli ngala ban simno di kiwi de ki jingkli habai de ka kam ka jam bat kiwi mo to dan ni ba ong ba ladangi apply menta syabha mga syo ay ka screen naman kami iba
ladangi apply menta ladangi claim job ngidang la ni ban apply next year ni tersan tang to kubli shibun ya tu gajin kli te kitu ki ba apply mentau snem handre pila ban apply biang la shim snem ru la shim snem ru pimpat pimpat la ban cha jiet pidang la ban apply be kat nu long kam don kata ka limit mo pila ban apply kat nu sintang ba kadai tang na benta kitu ki bla cha jiet lupa na hapo ki bla yo ya kani gajin mentoy haka batch 1 la ni cohort 1 cohort 2 kum tu kitu kim la shu ban apply ke ta ke boleh sebut kau dia nangka kidon ru kani Sushi mara artat kini mo kiwi de ja jingkeli ne kiwi ki ba compare kendian to kani ri ka wei ka banga juyo bha lesing anum shimlu di ki jingkeli lesi ki ba long similar le ni ki ba serim ka wei na ka wei ki henrei ki don ki ba kum kani ka jingkeli ki ba yo bha na kapor bakut ya kum kinu ki jaj business on shajit ha kata ka competition don ru ki ba kli ki ba ong ba lani ki ba mudur ba lesi don nomor bangile online lesi ki mudur ba kadai bitang ka kam dan ke business ka by day bat ki online bat kum ta ter ti kum kini ja jingkli di banga juyo bar ka post ka por comment section bat ki ba call yang aru bada kanu ka jat kam ka balong ha bat ki wiki way tengah try la de pilan pencah kini lor kani rap masibun kino ki jat kam ki ba la meet ya kitu ki criteria ki bangi la dep ai bala pen I me ba haka haka por badang sedang ya kani session kila ban apply ya kamo tangba ngipet ru ya kita ki jat kam ki ba ki brio kila sedang tangba idon ita ijingya pair ha I kam jongki kala aku bila batai meba mene kidon ki brio ki basnai ki tiar da ki sit da ki 3 tangba bun bah ki balong kum tu mo tu pinapet ya kane ka rendiaru ki bun ha ki basnai ka rendia hadien da pipet ya kini ki basna wine kitur ki belai bah ki kerhai bah hang ne ha jela jongi tangba ngi kila ban apply ya kane ka challenge kitur ki kila ban dei namar ba do ka dei ka imitation ngi shi khot ka imitation based business mo ke dei ka business ka ba shupen bot la perthu na iwei tangba lada kidon kanu ka jengya pair hai business jong I kala ban dei ha ka kam yet ba ka rukom de ka jongki kala ban dei kamar ka ba kide kala ban dei halor kani ka rukom pentrekam ti lada kadon kata ka jinge pair na kini berokhoy ti kila ban apply mo kadon scope bakin job ru ban poi shakman tangba ngi ai ru kani kalat lada ngi puli ya kani ka application jong pi hapor bangi puli ya kani ka application jong pi lada ngi yo I ba kani ka business ka jong pi kadon potential dak lada pisha jet chapo ka incubation program jongi what lada ka dei ka business ka bash perthu na ki jong ka bash perthu tangba shisin ba piwan ka incubation pat ngi sngo ba ngila banwan ra kata ka jingya ne pair haka business jong pi kita ki jat kamru kisha jet chakman mo te phila bandai na kanu ka sector like no kini kum kini ki bari masi ki bari senyang kito te ka kham jenjar yang ban shim yaki hakani ka incubation program mo te tangba lada kidai ki bari senyang kiri masi kiri ki siar ya lada kidon ka jengya pair hakarukom ri ka jongki lani ki penongkam ya ka teknologi hakarukom breeding mo kisiong ka rearing lani breeding ti yakum kitu ki kamru ki kila ban apply but kidon chance ban poi shakman ti lada menta iris nyang iris iri masi tangba kwa ban lada idon kanu ka proses mo karukom de kitu ki masi lada ide ibrio ibade haki platform suken menta ile yakini ki ide kini ki CR ki yang ki masi tangba use
ngasyu ai ka jengmut mo amdei ba pihap ya le kumta ngasyu ai jengmut ti lada pikwa subu pide kitu ki mar haki social media lani karukom dia ka jongpi kaya pair ban compare bat kiwe ki nong ri masi ki nong ris nyang katur kala along kadon itai ngi khot innovation mod i jeng ya pair ban compare bat kiwe ti kadon ka lat ya pi ba pila ban poi sakman ti yakini ki bala don lupa ya ka kam ki bala le lupa mentala don palat ya ka Henrius nam kitu ti ki mla shuban apply kombai la ong ime ba mening ningkong I hope ka kala yarap ka Yes. Ha. Dan nomor ngajio bunsian ni kini kita jengkeli bukum kita ki boong ba yangi beri belang yo nem, yangi beri seniang yo nem. Te kaju i ke bangar ngaju ai kata jeng pensai ke baidai bat kini ki bari ya ki jingri jingdup ki ba pher ki ba ba unong ri jingri bobun beri masi bobun beri seniang bobun beri siar bobun tenrei la pikwa jingerap nakaliang jong sarkar bat kiwi de ki jingeram kabasahi napi kalong ba banwan ra ya karukom trekam thmai kabale si kala bande ke jingpunan kam jo ki core keyboard technology kabale si kabala ban yarap om tang ye phi rei ru wad ya ki bril ni customer bakin pensuk le si ban yo kuman chong no la rakade ya ka do ba khimut bandi kemut kumnu ban proses ya tu ka do hakom ke bade kumanong no la rade bahaban ban khemdut le si karukom khemdut ke belong scientific kuman chong no bat kumta ter lada kalong hakata kurukam kebadon ye kata bagi khot ke innovation haka ketien pareng dan ni badan ki core keyboard technology da kata kurukam lese kan kamplilat bun tien rei banong ba mangan join syakani bangangan yo bangadan atli kisnyang mata kan yo sanfo teli kisnyang te kata ngam tharai kan de ka benta jong ka prime bakan ne kata ne kumnu ni piong kong kadon hi ka lat ru kamdei pat hakani ka jingya kop pat mo hakani ka jinga kop kam ya hap tangba kidon kiwi kilat ru ki ba ai jinga rap kum ka CM elevate kila ban ka ai jinga rap pisa ya kini ki ba risnyang rimasi hapo I think hapo pigri ti pila ban wan shaka prime office ban wan ban kli halor kini ki scheme ki ba pair ban ya rap ikini ki nong ri snyang bat ngathari nong ri snyang bat ris ar namaklanga Krisbon kong Jacqueline ajing siya ngasukwa ban shim ya kanimo lesi kalong ru kum ka jing jubab ki babun ba ki jaj komen kum kini hakjo ko por ini ba komen ide ba apni mentan ki ijo ba komen ibri na do mene kabaning kong ilong kani ila request ba yang bakut page comments ti ijo ibala kli ya kani keju jing keliru ya ki bam sha jet pat ngini le kum nu apply biang nem ya ketu kabala pila da jubab te kaju kapor kaniru bapila ada jubab pentan baku kum ginu jai business on charge hakada competition te kani ka weiru kani ka last ka comment jungi ke ba ngayo menta kadai ka comment ka ba ngajuyo man kapor bagata kalong hakabai dei ba kajing sha liang bat kui kiwe tungi num ya thau num ya wo ya ini rangba ini riu samla mo tangban re kadai tangkum karukam lesi nongno ka ba ngin highlight ngin peni bangin chupen shai bakhnang ba ki babun ba ki porlok ki jongi ki badan ye kaju ujing sngo nomor ba khambun sin la ki don ki program pat ba kum kini ni judan be ye ta kajing sngo balong ba yo le si don ki jing le sliang khmat bat ki we ti kani recommend jongi yo phi jit tang pisia be itu ti ja dai ti kadi ka concern ngan num ong e nganum ong ba kadi kajing lingkot jemu perkhat lani kandai kebakum kita gi ke borokhat tenre ngasngo kadi ka concern kadi ka kajing sngo khia mensim jo ki babun bakwa apply ki badon ya kajing krang na du mensim tenre lese bakarang de sin beningkong kiting gisir yo sha le thok kumnu tin na banta jong kani lese le phila banai jubab khndiat kong Jacqueline na banta jong i kani lesi kadi tang ka jong i tenni ki babun ba ki ban sawan ki ban sami hagan ke chat bat ki babun baru ki lawan shanga nga try la fi jubab ma fi by day bat ka jinglong fairness jong kani competition nga try kani rap shibun kublai shibun i ba James nga so tenat la dang ayo ki brio ki ba kli ba ki kwa jing penchai ban ya ka ba ki
syua keren para makli kelem tip mo ti ngasutanat iba James ti dang kli syu kijing kli ngi dang don hang ni banya jubab i kijing kli beper nakaliang jong pi bat kipat ba ki badon ti kamdon kum kata ka jingi ale siliang hakan nukan rukom ru mo ba namar ba hapor bangiyo ka application ngimyo ya ka kerteng ka jong pi ngiyo tang yo registration number jong pi mo hadu menta nadu bangizdang menta la don sans name mo ngila dep yo sun badge ti ka application jong pi kam wan hire shangi handai ka let shabar jela khamtam yaki application ki balet ka pharing ho hapo jela ngi habjet yakini ki evaluators ki banang ya kaktien ngi ka reason bale yu ngi habjet ru namar bang ngi hable ra kaktien na jong ki hable ra kaktien penar hable ra kaktien khasi hable ra kaktien garu tingimla man pha itu ki application shabar naman ki breu kim so thu tiladan haka sian ka baningkong por ngizang ya kani ka challenge ngile be kaktien phareng ti tamang yu iba ki bun ba ki pajba ki ba kwa shementa ki bamnang ya kaktien phareng ka janjar pat yaki ti da ka ba pet ya katu bat da ka ba shim ya kata ka jing ba ki shem ki briu tingi sapen kelaya ka shaka phareng khasi jantia bat ka sorry not jantia but penar bat ka gado ti kini ki application jo phi shin ba kila sha evaluate na kini ki shispa san phongut kinda one shapo kani ka next round ka second round kini ki shispa san phongut ki habban longkum ka interview mo pi habban wan le ka interview tamangi le ka format jongka shark tank ngathari playu hi ba kumnu ka tu ka shark tank la da pimpat yu idon ni way na ki entrepreneurs jongi ka bala long viral bha ka video ibala poisha ka tu ka shark tank India mo ikong yaisha iba pitch ya ka business jong hakmat jong kini ki jurors ti kini ki jurors lani ki judge mo ngan suong kan khamsuk kini ki judge ki habban ngishim ya ki mdei na jela jongi hindre ngishim ya ki iwe indei na po jelan mar income sngotu shapangka ni ka ecosystem jongi mo kumno ka long shani thandrei armut na kitu ki judge ki dei na sabar ti kimdon kata ka jing itu ithau ya itu iba one man pitch what mangina ka team ru ngimdon hapo ka committee ka ba jet ya kini ki ba poisha khamat mo ki ba poisha kani ka top 75 ki dei kini ki expert kini ki briu tip ki bla ki expert na ka industry but way ujura undai na po IIM Calcutta Innovation Park mo kadai ka another knowledge partner jong ka prime ti ka kalong very fair kamdon rakum kata ka jing le siliang ban jet tang ikini ngan chia tho hok ep hadu menta ki bahayeng jongaru kimpat juyo rung hapo ka incubation program na do bangasdang ngadai mga ibala sedang ya kani ka program mentala don sunroof snem kani ka snem hundri what iwi bahayeng jongaru impat jupoi hakani ka incubation ti pila ban mudur hundri lada don kum kata ti ka baningkong ti ngala la poi lu ki bahayeng jonga samo sakani ka incubation program de tang manusia longa su keren komik no kain tambah hadu mentam pat judon nakaliang lada don barungru lada ki rungru kadai daka jingrung lada don menu ki barung lada de bahayeng bat no nga ngim tip tangba lada ki yo rung ki de ki bayo rung daka fair means mdon kata ka yu hadu menta ngala tre ngala head ya kani ka program la don rus nem menta ngampat ju yo hire ka request ru ban perung ya no and ngala ban ai kata ka confidence mo ba lada don kum kata in the future kata nginum sngap lada kawan nangno ka jengkerpat ban perung ya bahayeng nginum shim ya kata nomor kani kadai ban kentiu ya ki nong sengkam ha ka jela ka jongi mdei ban kentiu mdei ban pendang ya ki mo da ka ba pen rung da kum kini kilat subut ban chupen rung ya no klem da don kata ka sap ka phong ti kamdon jingmentoi ban pelong kum kani ka program ti kamdon kum kata ngala ban ong ep da confidence tang ti kalat ngala de batai kum nu ngijet ikini ki top 75 ru ti da kila sha jet sa top 75 ru kaya all merit ru lada ki let pitch ha khamat kitu ki laingut kitu ki judge lada ki score ka marks kayo ha ka score sheet jongki lada ki yo tang khamduna ya ki wei
kila kim syajit chu ki syajit tang kini ki bayo khambun. It's all based on merit. Kamdon kum kata bang issue handpick but shimiki hapo ke incubation program. Ka selection process kalong very rigorous bah. Mo kamdei ra ka ba shulong malumala ki entrepreneurs ki bla syajit menshwa lani kitu ki bakham syajit ru ki bla poi ka shispa san phau ru ngathare ki testimonial lani ki briu ki bala ban batai phi ba ka ban poi ka incubation program kamdei ka basuk. Mo tangkat tang I hope iba James ila comment ya kata ka lani ila khamsim ya ka juba mga ai lada kum sukru nga kloy ban ya kendu bat phi pila banwan siapa ka office nga ka ladang adon sa Shillong ti nga kloy ban ya kendu ban ya rap ya ki inong singkam jeng la jongi namar ba umafitip kani ka state government jongi ka le kat bala ban kentiu yakini kinong sengkam wat mendai tang haka kam tingka kam pisa tingka ndrei wat haka ban kentiu ki haka sap ka phong ka bakila don lupa. Okay, thank you so much. Ketua wala shy ba ketua Fifi reply nak liang jong Fifi ba ila don ba ila ong ru kubli shibun nak liang jong i ba James last king kubli shibun ba James idang don shushu ikiwi jingkeli ki bang asuk long valid ba tin shim se kiwi de ki ba kli hang ni ki dan ki ba watsungwe ki dan ki ba yasrim tingala benum shim ngala benum shim arsin naisin tikadan kini ka way yo lesi yo ngalakum klet chenure ngala shuthon hang ni ki bong kum ni kadan ru kani ke jing sngu thu ba namar ba phila batai khindiat mene ba dei bat ki akitu ki yakatu kriteria ba ki bam pa bakani kadai ka balong ka balapli ya kalan nabenta jom kitu ki bla don ya business jong la jong ti ki don ki bakli ki baong ba nabenta jong nga ki ba leni nabenta jong ki kitu ki bam pat seng la ka jong ka kam ti hatu ngi la do no ti ngskwa ban bu into perspective khniat ya kani mo ki don ki jaj brio ki perlok ki jongi ki balas dang ya ka kam ki jong ki ba shu sedang kutia mutia na la yeng let's say kala ban long ka ba shu shna jing shna mu mala na yeng ke ba kila shu ya ai ya dia perlok hang ni hang tai ki don pat ki badang shu don tang ka idea tenri ki ba don pat ki bagi smuthu ba kila ban le tenri pat ban pen urlong i kata ka jing kwa jong ki don kam ban wat ki machine ki dan ban wat ki kor ki bor ki ba bun jing lot bat kimla ban le ai ti kuman shu no kadang don hakata ka ideation stage ki don ru ki ba don ki prototype ki jongki kita ki sample ki jongki ba ki lala bandil ni ki lala ban ash ki perlok bat ki we ti enrei pat ki ba lese la banong ba kim pat cross wat ya ka shi sinem ru ki don lese ki badang dei datang shi benai arbenai lani ki badang shu persyang lani wat ru ki badang don tang ka idea hatu kata ka kriteria ka ba pilabu nak liang juga prime ba kita ki business ki ba long ban apply ya kani ki dei banum cross ya kan reusnem hatu kata ka kentup mo ya kita ki ba claim pat don lese ya ka registration ke beningkom ki ba kampat register la dia lani ki bam pat don ya ka dukan lani ka factory lani ya ka lese ya ijing manufacturing unit jongki bikin pat don kum kataru pada hakajo ko por lesi yo kidang day ki badang don na haka ideation stage hatu ki bakum kita kila mo lani ki fall name hakata category lani ki long eligible name bakin apply ya kani to kublai Ferdinand ngathari kata ka jingkli kadai ka belong very valid bha ngathari bon bha nga siyo ki jingkli na ki priyo ha ki social media what her office lani day kendu ki event ba pher ti ka ba kwa man penchai kadai ba ngim wat ya ki priyo ki plasdang business bala ahe la don kata ka unit lani la don kata ka machinery lani ki AK ba pila batai mentan ngi wat ya kini ki blas susdang i kam malumala kala bandai ba pila asdang na yeng ru pidang shudia tang si hajar pidang di ha ki perlok mo namar pempat smuthu pakani ka market kanya nya em ya kitu ki mar ki jong pi te katungi khot proof of concept mo kidang try shoi ki products ki jong ki ha ka market ki try always ki brio ki basdang ya ka kam ngi shi yu ba ki shi dang shwa ha ki perlok ba ki bahiyang hasam
ti katur kala long eligible ban apply ya kitur ngila khen as an existing business kila ban numpat ai ka kerteng ya ka business it shubu ki kumba ibatai meba mene hapor ba idang batai pangkum no pendap ka form yung man pendap ya kerteng jong business te maybe kimpat don hira kata ka kerteng jong business kimpat perkhat hira ka kerteng jong business sama kidang susdang ti kila ban shu ai kanu ka business ka ba ki snow ka kerteng ka mane ha ba ka business ka jong ki kila ban ai kum i ba Ferdinand ila ban shu ai be Ferdinand Rani Enterprise okay kam long registered kampat long registered pim dong kam man long registered ru lada pila la lut kita ti kam don jing mentoi shu ep ban apply ka ni ka challenge pila la ban le hi dala di namar ka ni ka incubation ka dai ban kentiu yakini kinong sengkam ki badang susdang mo ti lada pim pat don kata ka hadu mentaru kini ki bala syajin wat haka kohot ka basanru kidon kidang shu kidang shu le business na po yeng bet kim don kata ka unit ka badon ka proper unit jongki ka ba kidon ki machineries kidang don kini ki jingduna ba pher ba pila batai mentan ti lada pide at an ideation stage kala kham menshwa ha usnem ningkong ba usnem ba ar ngidang shim bikini ki ideation stage tamba haka incubation program ka dai ba khandai banai mo haka ne ka program ngiu i ba ka ne ki ideation stage ki ba one day kam don jingarap ki kam kimdala ban ai kimda yo jing mentoi ti ya ka tu ni ngila penmi ka pre incubation program ti ngala le ya ka tu ka pre incubation nga head ya ka pre incubation mentala sau batch mo tamba usnem arpu sau bar arpusan ngila pensange shwa ti ngathare kan sedang biang ti ki ideation stage ti ngan encourage ki la ni ngan you ngam so yo kitin khasi to ngan ongi ki ban apply ya katuka ban aimen si meki ban apply ki haka pre incubation what kataru lada ka idea jong pi mot kla dei prototype mo kam dei shu tangka idea tang ba pila asdang pila asdang ban penmi mar ma impat penya yo pimpat penya yo ya katu kamar namar ba kampat dei kamar kabala long finished product lani ka service lada pide ha ka service industry pila asdang pila ya cha khamat ban le ka research stang ban shus dang no ti kum kiturung idang pidang la ban apply ha kani ka challenge lada ngiu i hapor bangi puli kani ka form ka jongpi and ngiu i ba kani ka business ka jongpi ba pila batai ha ka form kadon ka sub ban poi ka incubation program and kadon ka sub ban ban skill ya ka mo ti pila ban poi khamat ru ha kani ka jing yakop foding Yes, Klishbon. Lesing an I can yet ya I kong meba by day but kidan kikatu ni jingkeli. Kini ki kamlong you can that kibale si kini ru sasisien kide ki jingkeli mengasya yo bhan kapor mo. For example, kau ni kita kadai kini AWS Entrepreneurs Official. Bakun ngadi nongrep mushroom. Jadi nongrep tin hatu la bani shim bentah kani ke prime program kong miba la bani share kini ru kum tu baong i kong jakuli na do mene ni look ya kini ki business ki ba long ki ba le ya ki ba long thamai right long thamai le se ha ki product jong ki na ka ru company ya jong ki right la ni ka service ka ba ki ai ka focus jong ka di banwat kum ya kini ki entrepreneurs ki ba le kum kini ki kam thamai ki ba la ban scale ru ki ba la ban grow ka business kum ta da di ba phide kum kini ki mushroom ndai ban de tang hayo tang hai tu locality dei kum bangi ong mena business ka dei ka ba la ba even though menta ka dei ka badang rin dei ka don ka ta ka potential ba ka la ban khe shu tu ka business nak tu kala ban don packaging with branding ban dia mtang hak po ka tu ka district ka locality jong ki hindre pekin pen poye kini ki mar jong ki shabar jilla shakiwe te da kini ki business ki don kum kata ka potential te ki la ban apply and nak tu kan sa yat kene ka application process ken kumenta kan ka de ka first round kya ban batai benya bha ki tu ki jingkeli bangala pen imene batai benya bha kita ka ki customers jong ki batai benya ka market ka ba ki le batai benya ka revenue ba ki la yo so far then kila ban le da kila
Syakjit nak kena ka first round dan kila ban poi shuk to ka top 150 bagi le saka second round ka badai ka pitching bagi hapan wan batai sah khmat jong ki juras. Ti ke business kala bandai from any sector tangba ka de ka business ka badan kene ka innovation ka balong thamai. Kata ka de ka focus bangi wat iki entrepreneurs ki badan ka vision ya ka future ya ka business jong ki san post nam kan poi ka business jong ki badan kata ka jing song hu ka balong clear bha ya ka business jong ki kum kini ki jat entrepreneurs ki balong serious ya ka kam kum kini ki jat kingi kwa ban trailang bat ki Syukur ban ad lor ka jingkli jong i ba mo ti i pet mo ngidon way entrepreneur ha ka cohort 4 ha ka batch 4 mo batch 4 na batch 5 utau entrepreneur ule ya ka ha ka batch 4 sorry mention nem ule ha u ba wan lombok ha yes utur ule tang mushroom mo ule cultivate mushroom tang ba le tang karep mas surep tang ya tu tit mo u dalit ngotu i technology ki ba ya ka technology ka bala ban kam pen bha ya tu tit bat ban kam pen roy u hakanu ko rukom ti pd unong rep uba rep ya utit tang ba lada pidon ka branding ru ule branding mo ule ya ki dry mushroom ru ule ya ki fresh mushroom ru and mentally ula kentiu ngathre men hakani men simsnem hakasiem elevate ru apply ngathre uyo jingyarap hado atpone lai polak la ne lai pusan lang ban set up ya ka unit ka bahe kalon ka unit ka bahe tangba ka rukom di jong u tu entrepreneur pan ude B2B mod ude nakawai ka business sakawai ya kamar marwe shimet ude nakawai business seki customer kamde directly customer kade nakawai ka business ko kum ki restaurant bet ki manong no te na lor kataru ula dan ya ka social media ru uple ula penmi ya ka social media page ru hapo Instagram te ude ki mar hang turu packaging ula le ka packaging u target ya ki B2C on that level ru mo but mostly his ka business jong ka they focus on B2B te men mentally in select social Japan man song thu ya ka technology na ile mde tang ya u ile ya u button mushroom oyster mushroom but menta ila le so shitake mushroom te kade benlong hakata karukam ken lada pi rep you mushroom pim sothu pat kadon ka technology ka ba la ban kam pen bhayo tu tit u jong pi lada pi la ban wan ra ya ka tu ha ka business ka jong pi then definitely I mean pila ban apply but pila ban ne shimta ha kani but kadon ru kadon ru ka lat ipi ban poi shaka top 75 mday tang mansushim menta mo okay sakaway let's say kaniru ngakwa ban ila message na du mene ini ba leplan pensailem kong miba kani ivaldu maulat yang hatungi haban register shwag business ni kumno for example udiam gam.com ba pin register shwa the day ba pilat kwa ban register it's fine pilat ban register tang ba for this competition gam.com ba pin hapan dan kini ki prior registrations okay ti ngatrai ka tu ka khamsuk bangin ayu ban sungthur maladap apla ladap yuru mene ti kadan kini ka way ka leplan pensai kendiat ka office kadan hey ni ba James Pasak office jong ka prime ngatrai yes the office kani ki prime hub ki done in 3 locations right now Kawai Hashalong Kawai Hatura and Kawai Hapo Nongpo te ka badan Hashalong kadai Hapo Polo Hapo JN Stadium okay kau ke bahan nongpo hey ke kadan kum tu lesi ki ban national shaboy ka ban nongpo kadan hang tu hajan kani ka nong tip ta dukan mudah kompleks itu ne kadibe hamin I think it's just Mat Persha khamat jong DC office Mat Persha jan hajan okay kamu kadi harus surok hikan kamnik bahaban room surok kadibe harus surok They hagar kadan ha FCI office ha FCI building de hang tu kai
Te what Okay. ngakwa ban pentip ru ba ngidang ka office hapo juai ru kidang ngin ya ngin sa launch ya kawai ka office ha juai ru ban pensuk ya ki Brew na po Giant Hills kani ka hap kaniyo ka bakiyo ban let jaka bakinwan sadu sisulong na markipun ba na po Giant Hills ru bang call nga siyo phone mo ki hapwan bet sadu sipo silong ti menta kala don very soon ngin sa launch so ya ka office hapo Giant Hills ru tekan ngiyarap hai kini ki entrepreneurs na po kani ka district. Okay. Kabya. Tinga try la kan kanong jingrap sibun na bagi ni badan sa kita kita na ko juga por. Ti kani ko way ka jingkaliru ka bang sayo ba na kapor sa kapor. Ka qualification pat bakut. Ka qualification as in nabantagi ban apply kan. Ngibun ngi hapo ka kini kinong ya shimenta kimdei kibriu ki don lay ki bamnang bam start mo te hapor baki wan ngiyo ki entrepreneurs namar bangimdei kibriu ki ba lani kani ka program kamdei tang na benta kibriu ki banang ba start kibun bhai ki entrepreneurs ki bale baharu ki dei ki bamnang ban puliu au bi okay mo tangba ka kampat ka jongki ka lakiu shakman ki ka business ru kala he ka jongki menta ti kamdon kum kata ka qualification criteria tangba haka application pat ngipan ya katuka qualification criteria tangban sengotu pidon ka background yun hapo ka kanyarap yangi ban sengotu ba lada pisang ya kakam mushroom lada pidon kum ka qualification kumbai wan iba mentan mo iklish pang mushroom tengah syuong mushroom ti lada pidon a specific qualification kanyarap ya pi in terms of technically banya ban comes to halor jong unu product technical mo ti Ri kamdon kata ka jing kamdon kata ka points ba pindu points lani pindu marks lada pimdei ibriu iba long qualified mo kibun hapo ka kuhot ka bala kini kuhot ki bala led ngi la yatre but bun ba kibriu na po rural areas tipem na ban expect ba barokhat kinang kaktin pareng le barokhat kindai kibriu ki bala nang lastan ti kada ka nong sengkam ti pidei pla bandai manu mo Okay. Brisbane kong ikatu ka jubab jong pi kani de kadai ka way ke bale sing ala ban kelum lang ha kani ka way jingkali bakata ka de by day baka food industry kabamot ye ki restaurant ki hotels hospitality sector ke manong no food and hospitality sector te bat kani ka way ki example pi yang kong ye kani yang yangi ki badang su sedang ke business te bakut la ne man apply kata la di la jubab mene tene kum ke cafe and restaurant but ngile ke home delivery ru but ke pensuk ba khamtam shnong kendong so ngala man kentup lang hang ni ke jingkeli ke by day but ka ki cafe ki restaurant ki hotels homestay but let's say ya kani ka jubab hiru kan ke day by day but ka home delivery but ki way kong mibane kong Jacqueline ti to ngan shim no mga kani jingkli na pet ngi pila bandai na kanu industry kum bai la ongi me ba manero mo kala bandai na food na po beverages food and beverages restaurants ngi menta uniu ko hat ru ngi don ki breu ki badon ya kini ki bale ki cafes ki bale ya ki home deliveries then hadin dadap nang tu fi last ki cafes fi labani ka click cafe ru kala don min house nem ubala let maybe in third cohort haka cohort ka balai te tu ru ngi usajit tamba pet komenta pi ong sanong kendongan chu ai jing mut mo ka kani ka jing per pila banwanra cafe restaurant bar khat pia tang habar yang kala don iwi cafe barit lani fast food mo tang ba hang ni pi ong sanong kendong kamut ba
Dadon kum kini ki jaj cafe lani ki jaj restaurant ba pi penmi ma pi kala bandai ka rukom sna ka jong pi ka set up mo ka restaurant jong pi ka peni ya ka the pilet pi ngindalet restaurant jong pi ngiyo ban experience ya ka bam kala bandai ka bam pi serve tang ya ki bam khasi lani ki bam tenrai lani pila ban ong ha ka cafe jonga pila ban wan kumpet ka ni ka Mayrom ru kadai ka way na ki startups ka basha jet ha ka ni ka kohot ka jongi ti baling jet ka namar ka rukom makiru kim dadon kim dei ki banang ba start kim dei ki ba lashna kata ka business lani kata ka set up ka ba itnat bhanri kilong very ka ki serve ya ki indigenous food products mo jong ki food items ngan ong ki serve ya ki tu ki bam tenrai karukom dangilet hang tu ngisngo sultanat da shong hang tu namar kawan ra ya ka tu ka experience ban experience ya ka rural lifestyle mo ti kani ka jong pile kan best lada pinang kumno ban pendap ya ka jengkeli kan ka deitang hakata ti pila ban wan ra ya kani ka concept jong pi ba ngide hanong kendong ngimda don ki restaurant hang tei kani ka dei ka first restaurant badon hapo ka area ka jong pi nga kita ya katnut ki briu ha kani ka la bande ki cafes restaurant ki bakita tangi kini ki kena samlaru mo ki don ki jaj restaurant mo ki badon ki ba kham target bhatang kena samla ki bam jong ki bu hakata karukom mo ki kumangi ki balak hamrang ma ngim da sutanat shu ban rung hang tu namar kam ki bam ki snacks jong ki dei musli na bata kena samla kamtam ki tu pinda pej habar ki college habar ki school kin pinsai ki restaurant ki cafe ki bakham long target bhai ki bam ki jingbam jong ki kin dei musli na banta ki youth mo ti ka kani ka jong pili kan kham ngasngo ba lada pi apply lada pinang ban pendap ya ka application kadon bhakalat ban ki shakmat ban poi shakmat mo pila ban apply but lada pi kwa jingmut pila ban either one shopok office lada pi kwa akan du yang akerpang ting por lada hendrai kadon ka team jonga ka bala ai ki number sang tu fila ban phone ni gituru mo I hope kala ka takajing ka jubab jonga kala kham pen shai ya kani ka jingkeli kan Laro kerman kumta English bon ka kun Jacqueline kani ka way James asking again kani ka way ki jingkeli belum valid ba bakut ye ki bale e-commerce kum Amazon FBA dropshipping pat la ni man apply lada pi le dropshipping pat la ne as in e-commerce but ki way Pejmo kani kala long service industry no service kung mangila ong pila ban apply e-commerce lada kadai ka platform ka jong fee then pila ban apply pimla ban lada pi don ka namar kadai ka service industry ti pimla ban shu use way bu katiar jong pi hang tu katu it's not you ngilayo mencuaru gidan ki ba kliengi ba ngai trade berka company kabadan ka website ti nga di kini kimar kum kimar ki ngalaklet kitu kimar beauty products but ki way lesson hot ki shiti kitu kimar sama kimde kimar ki jongki and neither is the platform ru ka jongki ti kum katu ti kamlong katu traders ngim shimi ki traders ki retail outlets ru ngim shim lada pidi kwa lada pishudi di grocery store mo menta kini yes, ki yes kadang-kadang ki jingkeli ibun ba halor kataruha ti kini lalong traders no kimde baki kamdan anything innovative hang to ki shushim umar ki thiet jong ki uwei ki shubu adukan jong ki shude pat ki brio ti kamdan anything they are not considered as entrepreneurs mo ti kumkani ka kam ka jong fi lada ka ka platform ka jong pi kumbalik ka Amazon and all that then it's fine why not pila ban apply that's a very good you know mangipet bhai kini ki badai na po ka tech space ru IT and tech so obviously pila ban apply ya kani ba James tang balada ka ka platform jong kiwe and pishudi ki maru jong kiwe te katu te ngam tharai kan pila ban apply tama kanum poi shakmat pat kan okay thank you ti kani ka way again kani ru kadai ka bala ban represent ye ki babun bhag jingkeli mo ki ba jiyo na kapor pat kani kadai subhabon manum irkhe
tama nga syukurman ba kadika kerteng bersisa ke jongi nomor lari kerteng ke ba subu ngin samberki ti ini di iba ni kong Lamborghini tangsong yang ba kumya ka rep sensar da nga apply ka long nem ti beli ngong ba kani ka represent ki bubun ki jingkli ka long magidon bawan ban kli nga hak by day but kwai bertumpo nang ta bat kiwi de ki agri products kuman suong no let's say ba no bakikin shalan lani kidon da kabri bar kumta terter ka kper bakikin ipenmi kita kiso ki pa ba kiwi ti hatu kumikin ki marrep la ni em ban apply Hot ki marrep ru pila ban ya apply what iba lembong ni I kakerteng ti nga la ngo nga ngar nga sutanat ha ya kerteng jo iba tamangam don kumita ikalipan ti tangba iba lembong ni ru pila ban apply uni usensar ka syong pat usensar ki bun ki bale mo ti ngangan shu ai jingmut ipi ba ka packaging ka jong piken kumno pi package lara shudi be sayo kumtu kamdon kabaya penia pere ya ka kam ka jong pi bat ki wei em ti pila ban apply tangba maybe lada pila ban batai kampanya ha kanukur kompisna sensar and lada kadon kanu jing per ha ka kam ka jong pi ha ka komsna ka jong pi uni sensar but ya ki sensar but ki nong sna ki bla don lupa mo then kala ban yarap nga ai jingmut ru khnang ba kan yarap pi ban pen bha ya kan ka application jo pi khnang ba pila ban poisa khman mdei tang banga shuong kalong ne kamlong mo dang shuong hoi kalong kanum ai kanum don jing mentoi ki ba ki ba don ha bala one banishmenta ya kan ni ndai nga ai jing mut ru ba hakan ko kom pila ban kampen poi ya ladi sakmat da ka ba batai ru lada pile ka packaging branding lada kadon ka branding jongpi mo utu u 3 lani pite tu sensar pite akan ko rukom lani ka style jong design jong sensar ka PE kadon ka jing ayu hangni ha jala jongi ba pipen uni sensar lani pide seki yo ayu la kala bandai ba pile utu normal sensar tamba pide nga kidon ki entrepreneurs ki jonga ki bala jule ya kani ka jingde sensar tamba ki de da kitan u sensar sabar kile ya ka branding utu packaging ru kile da ba bha tim pila ban apply kata tamba hapor ba pi apply da peliu jingmut bha ba ka e ba pi pendap ha ka form jong pi ken mdei tamba ngade sensar ngade kata teli ngadi kata spa ka ngayo kata haja tingkah tang pendap tang silan arlan kam don jing mentoi tang shui ka ka form ngila reject no semua tu tan pangga business jong mo tedaya simpor wan pendap ya ka form da pile si sin ka si ngiru da pi pendap artli ki jing keliru kala biang sa safe no ya ka form sa pendap biang ka sngi ba kam long kelut jengmut ba become your idea bahas pang kata ka kumno ban pendap sa pendapat kumta kan mo what's your pendap tang silan Arlan okay ta kubrisibon kong Jacqueline kubrisibon I bal ni kong Lamborghini tangsong sorry ngakam batai pang kinong rep nong kini ki agri products mo ki agri products yes ngalaklet ki agri products rupet kini ki bale food processing ki jongi they are all into agri products no kide either ki maki hila ki rep hi ya kitu ki so ya ki jhur hadin ki sapenmi pat ya u product na kitu ki lada pide tang nong rep ngala de patai meneru lada pide tang nong rep ti kanumlong kani ka challenge pila ban apply menu ru la ban apply tang ba pinum ya chakhaman long pinum poi siya ka next round lada pi kwa ban poi siya ka next round ka syong happy hakarukom ba pi pendap ya ka form ka dei ban ka ni ka rukom rep ka jong pi lada pi penongkam mener ngala de batai ya pisia bat ya ifadiru ba lada pi penongkam teknologi ru ka don ban nabentai ki nong rep jongi mo te lada pi penongkam ya kata ka teknologi then pila ban pidon hope ban poi siya kaman lada pi de utu umar jong pi subu menta ki nong rep te bun ki de bi sayo tau borni kumtu mo
lada pidi kum tu kamdon jinge per bar khoi ki de lut kum tu tangba lada pidon kata ka business model jong phi terkom dia ke jong phi kaya per na ki wei shubu menta ngai I hangte halai mer phi I nam kitu ki bade ki organic products kadon da ka wei ka retail store ngamte ba fodi lai I ne Yes, te yes, lada yes, yes. pi tur ide tang ki nong rep ki rep tang I ki jhur ki de tang I tu ki jhur tamba karukom de ke jong ki pat kaya per bha but ki de ki organic products smooth kadai already innovative it's in itself mo te lada ke long organic te ki customers jong piru hakan kur kompide ki phile door to door ani ki customers ki phone ya phi kini ki nong thiet ki phone ya phi pidon da ka system kadon ka system in place kumno banra yo tu jhur shaki customer ba ki customer kilong comment kilong sultanat ba kani ka service ba PI kala ban long haginu ki rukom kumbang ala batai meneru ngala I hope mentang ala kampen syai ti Okay. Yeah, thank you. Kulishbun kong Jacqueline ni gitu ki jing pensai jong pi. But kulishbun ya I kong lani ba Lamborghini tangsong. Lada kani kadi ka kerteng ke jong pi dengan haban ai kublei mei pa jong pi ba haka kerta jong pi ke bamut hakapor jong ki bikin ai kerteng ni pi da kani ke jaj ke badai ke Italian senim jong Ferruccio Lamborghini try jong Lamborghini ngatrai. It's very impressive. Ti lada kadai kerteng besisa lada kamdai kerteng besisa tingat try desi kelap ni ketong jong pi banyo Lamborghini da ka barep sensar ni kitbok kerbiang ipi da kata mo di kublish bun but let's say ngan shim stang kadu kan itili ngan shim lut bun so nomor ba kijing kili kila ya hap kila ya seriem ha tangba kidon pat kikatu kan ni kiba lesi kijing kili di kiba seriem ngan chushim no ada kita kan irap bangin subin kam ban kam employ ka yumo ti kani di kawai ka ba kikli bun sorry kani ngino kanom sutu pareng re subhar khasi kam sutu ngi kren khasi hindo mane te ngatrai pimde masmuker kadan kawai ka ba luckily da ini Cocktail King Zote Vlog. Ini ide ibaju ayu bahan ibade ladang makla isa Mizoram ni perlom. Badi yang bakut kumnu pat ban yolat ya kikasi bayasa Mizoram Bantung Pati. Ti ngatrai kawan hakatu keju ke jongpi ba pikiran chong sensar ki agri products bat kiwei lesi. Tamandre kani kabang kwa ban insert ru yani ke jingkeli hang ni kalong ba hatu ki brio ki khasi jongi ki bade ki basa pa shakiwe ki jela lesi ki jela ki marjan hatu ki lan ne man apply shakani ka program ken ki khasi lani ki jabri garu bat kiwe ki bade nakani ka jela jongi ki basa pa shabar jong ki jela hatu ki lan ne man apply kila ban apply tangba kamdei pat ban long namar kani ka prime program kadei ban yarap ya ki nong sengkam ha ka jela jongi te kini ki khasi ki badon shabar ha shakanu ka jelaru kila ban apply mo tangba ka business part kadai bandai registered hapo Shillong hapo Meghalaya nganong mo kamdai re ka business baki ki dei hoi kilong eligible na ki permanent residence lani ki domicile jongka jela ka jongi tangba la shali singi pat lada kisang business kili sedang pat shabar te kamdon jing mentoi ke nyangi hapo ka jela mo te takadaw lada pi kwa ban apply pila ban apply tangba ka business jong pi ka dei ban long registered hapo state of Meghalaya lada kampat long registered tatemut pi hap ban lada kadai ka business kampat bampat register ka business jong pi pa kadai ban sedang na po Meghalaya kadai ban lada pi kwa ban expand hadin habut padru pila ban de kata tangba sisin ba pila register kadai ban long registered hapo state of Meghalaya ke Okay. Kamu kadai kalalong no kumba kadai kalong open lani kadai ban plilat be ya kinong snong jong jela Meghalaya ningkong lani tangi ki banan jela Meghalaya be ji ki balesi ki ba ki nong snong jong ka jela lani ki ba nasawir ni be haban register hang ni ne kumno ne tengan batai biang maybe nga khamshai mentan te ngila judon ki entrepreneurs ki jongi ki ba yo jingerap na po ka prime but na po incubation ru tangba ki dei ki ba sa shabar mo ki sa shabar ka jela
tang ba ki kwa ban sedang kam la jong khnang ba ki kwa wan phai biang saka jela la jong mo kila ban le kata kila ban apply ti kini pat ki bam kwa ban wan phai saka jela hnrei ki shukwa ban sedang ya kam ki hab sang na po ka jela la jong kimla ban sedang lada gidon chepo Mizoram lani kidon chepo Nagaland lani kidon chepo Assam kimla ban sedang ka business hapo Assam lani ha Mizoram lani ha Nagaland mo ki hab ban sedang be ha ka jela la jong. Okay, tak berisbon. Nang tadi Woodwood sekini kidang doni katu kani kiba ki ayu ki perlok sungi ki ko aban klium kani ngi bari stingless be your name register ha prime. Asin kidon kini ki bari ngap ki bari ya ki jat jingtung ba per kumunyang rendia bat ki wiki wei ki balesi ki babu iku bini ki jat jingri ki ba kum kini ki jat hatu kadon ni em kalat na beta jongki isingan aino I kong meba in ajbam nakle kong meba la pi don ni banong kong meba. Yes, so kidon ki entrepreneurs jongi ru ki deki ba ringam but ru ki le food processing ki package ki to ki honey and then ki market ki de ki to ki honey jo ki shabar ken de kini barok khat ki la ba fi ong ban register po prime ban yo prime ID na ban apply for this CMECC challenge namaru kumbala ong de Hai ngatrai kan di ba ban ayu na beta prime challenge ngatrai CMCC. Taka ka CMECC challenge so kumbang ila ong menere ban apply kalong open to all kidi ki brio ki baseng kam na jong kila ban apply tang ba kumno ba pin poisha khaman kidai na kitu ki eligibility criteria bangila dat ong na do menemo kadi bandan some element ba ha po ka business jong ki ba ka belong ka bathamai ke ba ki le ka bathamai kani kadai ka let's say ha ka chaka ka bakidon makin ha ka tu ne kadai ka process ba ki le ne ka product ka ba compare ki introduce something new ya kum kahani ki de khani belong ba shudi be kum tu ne ki introduce different flavors ne ka shong haki kat kum ka business jongki bekidan bat ka idea bekidan kum no bekila ban penkiu ya ka business jongki timentala da dai bekidan ka kerdan ka batang susdang ru da dai beda kidan kata ka vision kadan kata ka idea ba ngi kwa ban lero sakum ne ngi kwa ban introduce kum ne ka business jongi etia kila ban share kita ki idea se jongki ha tu ki form kin da dai beki batai da ki batai tu application form kumba kum ki eki customers e jongki ka bakidon menta ki kum ki eki customers ru ba ki la ban reach ki products jongki kan Okay. Tiga kamut kani ka ba kumakalong menta ya kini ki jat business hi banong ba lesi long nomor beki bun teli nomor ki don ru lesi ki bam pada don ne hapo ka kriteria ru bilang long thamai lesi kum kita ru atrai lesi ki perlu ku jongi kila ban persyang ya kata ba pendap ka form ban describe bha lesi hakatu ka form ka batai ne tilada ki perlu jongi bilang su join ni ka live lada POE kani benta kani kala de ka question and answer session tapi ko ban tip kumno ban apply subha ban le yang shadin hak ka basdang ni video kila batai phi kumno ba phi le ya kani ka registration tani ban yedon benta kani ka CMECC mo ti ngang kwa ban penkut da kani ka jingkeli sesahadin ka tu kani tamang kwa penkut ni jingkeli ba ke ai ka ba ki perlok jongi hadin beki kila yo ya kani ka training ya kani ka kabu bekila job kita kinyo pesan ngut kinyo ayu hadin jong kani kajing job but nalor jong ka CMECC KKA de baka prime ka ai hak bai de bikinong singkam la jong hatu ka ditang 5 CMECC lani don ne ki biru ki bentag baka prime ka irap tin resha ban juba bita ki jingkli kindon singa chim se tak katnu kani kli ki jingkli ki ba yahap ki ba perlut na barokhat tamandi ki badan ki jing serim ki ba kenthuk kum kani gawai kani kentu bigi bapnia dukan service kum DTP printing cyber cafe digital service berkiwi-kiwi ni tangki mar basnahi bala peniat sabaru kabala man kentu bru hangni hak baide batki online gaming let's say pala lani kini ki online gaming platforms ki balik se ki bai persyang berwanra ki bajan ni serim lesing manong ki cyber cafe berkiwi-kiwi hatu na batajum kini ka don name ka bental kila name ban register bat kiwi lani ban intend to the competition meba okay so first in answer shwaya kitu ki rewards and benefits ka ba kila kali benda
So hala Em share. katu ngan ngin session kam hadian kong mi bangi sebenkut de katu Okay. alis ka ganishma be de So service. kumbani ang minede da de fidan ka business la jong. Kamdan any jing khanglat ba pindom la ban apply. Pila ban apply. Mo okay. Tang ba ka ba pila ban poi sha khamat pada ban poi ha ka top 75 ka de ka rukom jubab jong pi kitu ki jingkili ki bangi labu ha tu po ka application form. Ka tu bangi lapen I menen ado nak khamat dei. Te ka rukom jubab jong pi ya kitu ki jingkili syapang ka business jong pi kata ka de ka balak ban pen poi ya pi kham sha khamat. At least ba pin yo ban wan ha ka top 150 ban wan pitch ha khamat jong ki juras. Namar kum bangi ong menen ka de ka jingerap ya ki ba sengkam dei. Tang ba ka de ka e championship ka de ka competition ni jet ya kini ki top 75 ki balong ki promising entrepreneurs naka jela ki bad sedang ya ka kam na jong henry ki badang don ka potential ba ki dang la ban grow shibun ba ki dang la ban grow shu nang tu naka ka ba ki don menta lingba ka jing sha incubate jong ki hapo prime te kum kini ki jing ki lidai hoi ka long open to all sectors tang ba pila ban apply tang ba ya ka ba pin poi shakman pidai ka jing la jong pi ban batai ya kitu ki ban ai juba ya kitu ki jing kili balabu hang tu pa application form ken kum mene bengi kili ka unique selling point jong ki ka jing pair jong ki jong ka business jong ki bat ka business jong ki we ki brio ki customers jong pi ka no ka jing la jo jing pin mi jong ki and ka pen pair ka wan ra ka jingba ne em haka jaka sa jong ki ka nu ka jingkala ke la banwan ra ling ba ka business jong ki haka shnong ka tau ba ki sa kan te bun ki brio ki la ban apply ki ba seng kam na jong henre da ka shong haka jingla jubab jong ki ya kitu ki jingkali nang ba ki la ban poi shakman. Okay, kurisibon kong mi ba kidon ru kini ki ba seriam bagi ni jingkili ba kut ni ba set king na yeng nomor 4 don dukan sedang don em kalat na tagi don ru ki ba mengile jingbam khasi bat ki we na try kani ngila ya kren na du mene hak ba de bat ki jingbam ka food industry ki food and beverage pila ban apply sa sisien kumba labatai kong Jacqueline khamne pila ban pe biang ya pila rewind ya kani ka video habai day bat kum kini ki jat jingkli habai day ba kabam khamtam ba phila ban apply tama ka shong kumno ba phi pitch business jong pi bat hakanu ko dor ki pin man dor ya business ko jong pi mo ti ngin shim stang ka we ki jingkli lada kalong but lada pidang don kami shu ba phi kwa ban shai le sing ila ban le biang sedak we ru ka life lada pidang ya kwa tinre lada phi la smuthu ya kai bangi la pen shai hangni nakaliang juga prime tingin ya pen kuno ban ngin saya kenu ber phi we ber kapor ti henre ngin pen kut da kani we jingkli kani ko we kadan hangni okay ba James sabai day ba katuk e-commerce mane khniat kong yu yong kani kata e-commerce drop shipping kadi bangale design manga mut phale finished products sabar la ne ban apply Pila ba James sa apply ka and then kumbang ala mention pi ngatrin no basang ngila ong ya kaju mo ba kanu ka business pila ban apply ka pila ban day nong rep tang ba pila ban day u ba shet cake lani pila ban day nong disensar lani pi bale ya ka e-commerce lani ki bale cafes tang ba ka shong ha kanu ko kom lara pi ko ban ya chakmat jong ka jingi kani ka challenge ka bakong san ba pihap ban bu ha ka yu jong pi hapot ba pi pendap ya ka tu ka form jong pi ba kani ka business jong pi ka dei ban long ka dei ban don hendiat ijing ya pair na ban ya ki business ki bla don lupa kala ban dei ha ka liang jong ka process kala bandai haka liang jong ka service lani kala bandai haka liang jong ka product lada umar jong piu ya pair lani haka rukom dir rukom thiet rukom deliver ka rukom shna kaya pair that means pi don lat ban poi khamsha khaman lada ka service jong pi ka kampat judon kum kata ka service haduk menta kata le ka biang palat mo tangba lada ka dei bala don lupa tangba ka rukom peniat service jong pi pa ka khamya pair then ka don lat bhaban ya kam shakmat ke ban poi shakmat mo te hendrei baru khoi ki bala keli menta ka sngi baru khoi ki la ban apply lot kumi ba mushroom ru itu mene iba keli pang mushroom ka shong happy ha kanu ko kom pi kwa ban di mushroom bila ban di ha kanu ko kom la pila ban at technology le kan bha e
hakanu kanu karukom rep jongpi mo kilat ki babun ka sarkar ka la penmi bun ba ki scheme na po agriculture ru na DOFP hadin hapo prime ru ka through CM Elevate baniarap yakini kinong rep kinong napo ka food from the food industry but ru na kini ki wiki industry repair mo. Okay. Kong Jacqueline ngatry ngan chim stang kani ka way kani ka day ka ba nong no ka ba ngasngu thu ka ba dan kam tang kani ka way last mo ka ba day but ka yangi ba day kilan media photography lani videography lani kiwi media production hatu ka kalong ni em Katati mga jiwa ba na support pila day banla ba mabi ba Ferdinand ban jubab ya kani namar P1 na kani ka industry hi pila yo kalat kalenti ban actually ban poi siya ka top 75 mo mentions nam te umday tangi ba Ferdinand Henry House nam arajar arpau por ngi incubate ngi la yo na po ka media industry so obviously pila ban apply from the media lada pide into me pe mo ka photography ru tamba pila ban penwandur ya ka mo ndai ban suong nga sandur and that is it lakut mo pila ban sim jengmut nei ba Ferdinand ru pila ban pan jengmut hakanu korkom I tab ya ka application por I apply ya ka CMECC tangba tang mangan chu ai jengmut kala ban long haka rukom focus jong pi ka when you talk about media photography it's a skill it's an art elada kidi kala ban shong haki rukom kidur gi jong pi mo pishon ni ki jadur you pila ban ong bang nga shon ni kidur kibril kilong mostly into nature mo ye kidur ban kentiu ya ka jela ka jongi ya ka jing bhabriu ya ka beauty jongka nature hakapo ka jela ka jongi ti focus sang kala ban long anything which is unique anything which is different hakalain ka photography le fila ban penmi bon ba ka uniqueness because kani kadai every photographer has his own unique idon la ka jong ka sap la ka jong ka phong ka balong ya pair ban na iway photographer sha iway pan. So obviously, please do applying and encourage iba just photographer by in apply ni ka just te klalong hum kerteng full form jonga Jacqueline Audrey Swemo te nga kermen ba iba just nga kwa ba in apply because there is a lot of scope if even po siya kaman mo. Yes, thank you Kong Jacqueline. Last but not the least, sakaway mo kanir kadig badan kam ha tamangan subu kani khnang ba tambakin shu yes nguthu lang kiwi baju apply kita ni bawang mangi balik CSC pat yuan yang ban kampan ba shu namar ngla apply la arsian ringam yo kidan ru ngan shu bu hang ni kadan ru kawai ko komen hang ni Bayong bakut ke prime CM Elevate kadi keju ne pair namar ke CM Elevate ngla apply ngampat yo pat jong pigri ti ngamut banburu ya kani keju hi ban benrap ya kani ke jingkli ke longru bagi danru ki bela apply na po di CIC ki danru bela apply lingba jong kiwi pat ki scheme hakabai day bat banong manseng kam lejong ki bela persang na po industry bat kiwi ken bela persang hatu kitu ki bela ada persang ni kiwi lani ki bela ya don benta bat kinur kinu ki body lani ki seng lani ki scheme beper hatu ki dangla ni ban apply ya ke prime ni ban ya simentahan ke CMECC. Hoi pila ban ya simenta wat lada pila yo jengrap na kawai ke department ru pinang la ban apply but ban nang la ban lada pisa jet sakmat pinang la ban pila ban yo incubation hapoka prime hakani ka program jo ka CMECC mo kani then so kani ka CM Elevate mo ka incubation ka prime ka CM Elevate ka hapoka prime tamba kadi a different program kum ka incubation kadi ka program ka CM Elevate kadi ka program ka incubation ka program ka baai jing yarap yaki nong sengkam hapo ka khnai banai whereas ka CM Elevate pat ka datang na benta ki ka petang ya ki scheme beper mo ka ba penmi na po prime ti ka CM Elevate ka hapo ka prime hi ti kani ba fikali ba pila apply tama pat yo ti
ka prime ka datang ba facilitate ya ka CM Elevate mo ngi syarap ban shim ya ki application jong pis ya hadin dap nang tu ki application jong pi pat college ke department ba per kum lada ka dei pigri temut kan sale chapo animal husbandry mo and veterinary tin nang tu kinsa pet ya ka tu ka application jong pi lada ki sungo ya hap kinsa approve ya ka kat bang pat approve na po ka department na po prime ngimpat la ban nei tingangan chu aijing mot UP ya iba nyutrem ba pila ban wan mi siya po ka prime office lada pide na po shalong lay kan biang sa wan mi kidon ki ka team jong ka CM Elevate pila ban ayo application number jong pi ti kila ban check hai kadon ka la ban track ya ka hai ba kadon ka ni ka application jong pi ba pila kadang sakut ha department ne kala sya reject no balai kala sya reject kinsa ai jingmut UP ba sya reject na kata kadaw ti pila ban apply biang ya ka da ka ba penbha biang ya ka application jong pi kan kanu ka por ba ka scheme ka play ka scheme nomor ka scheme bun ki scheme kim play throughout the year mo bro sisnem kam play ka play hateng ti da kala play biang pila ban apply biang lada ka application jong pi kala sya la sya kan taj mo ti so ka way pi la kali jengkeli pi la kali lai sau kali jengkeli ka jok opor ngala yes mem ka by day but kitu ki balale persyang di kiwi dan kiwi department do orang ketu ngatrai pila ada jubab and there's one more quickly there were 3 questions kani hang ni ketu nang tade but way nang clear laklen ngiri kani kedai ngi balale CSC kani labiang ni ka CSC pet mo ningkong ni shim ya house nem ningkong ni nang shim ya kini ki bale na po CSC mo tangba recently lately ngi khamshim shu yikini ki bale CSC nomor kani kadai ka central government project no ti kamdon haman la ki block ki don ki CSC mo ti kamdon shu kata ka jinge pher hak no yang tangba lada kumbang batai lada ka CSC jong pi nomor pila don pa ka model mo jong ka CSC bala pen ya na ka central government ti lada pi kapan pair ya ka rukom peniat ya ka kani ka service center te kadon kalat ya pi ban ya kam syakmat hendrai ban apply pila ban apply bai tangba again kum mga ong lara kadai biang kaju ka model kumbala pen sna na ka central government kam don kanu ka jing pair ta kadau kam don pi kamla ban poi syakmat kai mo whereas lada kadon anything kum ka CSC pla yo any achievement namar ngaso man hakani kidang ai recognition mo ya ki CSC ki balai bhai telada pidon kum kata ka achievement eru maybe ngila ban perkhat mo halor kani re hadu mentangi khamshim shu ki CSC ngi shim tang house nem ko first year hakpor bangidang zang ningkong Okay. Ta. Krishbon kong Jacqueline tingin pay binyo manta sa kelas yumo tilada makala jerong bah kani yo lesi nomor ki bapet hadin ru yo ka kanda jerong palat kinsa kulmar ban pet da kanu shanu tinre nga kermen bayaki ki bangi kwa ban pensyai bat ki bapi kwa ban kling atrai pla yo ya ki jingkli babun kidang bun bahagi bakli syapang ki jat ka kam yu bangi kwa ban le kumini way bo makwa ban le ki DIY room decoration and flowers long ne kumno kini bun ba la ban le yes barokhat ti ngatrai ladangi jubab koi pakawai ka jat kam ngatrai ka beningkong ka por kantu ka baar ka idea jong phi pin sa satu lesi na nomor bagi bubun ko ini ka live ngan jin dala ong EP ba ban balong ba kalong bet ni le bet tenre namar ba lesi ki idea jo pi bon ba ki idea jo pi ki long original ki ba lesi ba pi pimpat yathu ini nur le pi ni no live yo lesi ki yo na hiwi ti kata ko no kalong ka jingmul lo ka jinglong original jo ka idea jo pi ke tenre toy ya ki jing pensai ki jo pi ya ki jing ki doubts jo pi ki jing artin jo pi ni le ban pensai dalam dei hakani video ru lesi hakiki ki ba ki bandang wan nomor keempat kut kini kong Jacqueline ngeskwa tang man cross check bat PCCN mane piong kade hu September lai phui terik lambaklah tu kade khatsan ne lai phui terik na ka last date jong ka yu jong ka jing thep ya kani
sorry, kadai khatsan tarik hot. Khasan tarik yes, suka ben karek ikan mo nomor ba. Kadai khatsan tarik go September ti ladang yu ba kalau ba every year ngi extend mo tambang this year ngathari ngapet ika timeline ngathari nginum la shuban extend ngathari kandai khatsan tarik go September kandai ka last date ti hadir nang tu by October ngin sa announce kini kiba sha jet matpat. Okay. Toh. Te kurusibon ni kini bro armut tinggal kwa ban kali kani last jing kali na benta na kalian juga prime ke bang labu meneru ini penkut da kani. Hadin jong kani ke jing syajit kabaidai berkani ke CMECC ondala syajit ke ba kita ki jat kam le kita ki jat jing mentoy ki ba kini kinong sengkam la jong ki jongi kin yo ban mat le ni ki jing mentoy ki ba kila ban yo na bata jong la di ba bata jong kam ke jam jong ki bi ki seng pada ju kapor ondala don hang ta po prime ondala don hapo jong ta training ke bakandai benai ondala don hapo jong ta ki incubation ki de ki jing lesi ki jing yarap but ki de kita ki lat ki bala ban peli ni ki ba kila ban yo lat da ka badon hapo jong ni ke prime disi kani ke bentak beningkong ngala benai si ikong bibai la ban jubab ya kata ti kabar na kaliang jong ikong Jacqueline ada pila ban jubab ru pat ya kani ke weipan ba like nya kani ke CMECC kani ke challenge ke ba pila penwan leni penmi leni penwan dur 5 ke prime hatu don em kiwi pat ki program nomor ba kani ke CMECC ke longtang sisian cisnem ti like nya kani ke CMECC hatu don em di kiwi pat ki program ki bale si baro sisnem ke ba kini ki nong singkam la jong ki jongi kila ban avail ni kila ban yo lan ban wan ban kli perthong na kila ni ban yo ya ka jing man toy ni ka jing nang jing tip na kalian ka prime ha kanu makanu ka por jong snem lan yo na ka CMECC ti na ka por sa I kong mi bale si in jubab ka baning kong na banta ki pagbasong hi. Okay, so in share ya screen menta bangan pen kitu ki rewards and benefits bakin yo ki top selected okay tai ide 75 mo ti mena ngila ong ba baro kini ki top 75 kin yo business grand ne so 2 lakhs kin yo ki ba poi top 35 and 1 lakh grand kade the next 40 ti kini ki kentup ya ki 75 startups ki ban poi shakmat do na barok hat ki ba apply ya kane ka CMECC challenge okay. So kumene ladap ong ikong Jacqueline ru ke laban don ke pre-incubation ya kitu ki wei pede ki bela ngat hapo top 150 ki ba khamrung ha ka top 75 ki laban rung ru ha ka ne ka pre-incubation program ka ban salong ya kata kin sapin tip hapo website kin sapin tip la dei bakalong next year the funding access ki laban explore ki other grants ki loans venture capital link ba ka ne ka prime namar ba ha ka por pa pisha incubate hapo prime Findan ru kaneka dedicated mentorship kadai ke bangi ya kendu ya pi bat kini ki mentors ki badai ki expert ha ka feel ka ba pp don suppose menta kini ki startups ki ba hap with textile in pen ya hap bat I mentor ru ibadai ya badai an expert ha ka tu kalang kenang ba ini I expert ilaban I mentorship ya kini ki startups hapo kaneka incubation program ka badai 9 months ti lingba kaneka incubation program ru kapenlong ya kini ki startups bakinlong investment ready kumno bakila ban kiu hakata kalyang khanang bakila ban explore ya kiwe ki jai loans ne ki jai funding bakila ban apply lingba ka prime ne kiwe ru recognition ka certificate ba finyo anang ne kadai ba recognize ta ka government Meghalaya and ka IIM Calcutta Innovation Park kadai ka knowledge partner jong prime Meghalaya kila ru banyo ki bayo ki top 75 market linkages banyo ki connects but ki buyer I market access ya ki entrepreneurs jong ki padang khamrit ka revenue kumru ban pen kiyo ya ka revenue jong ki capacity building she organize bet kini ki boot camps ki workshops but training knang ba kini ki kanang kampen bit shu ya kane ka
business sense jong kini ki entrepreneurs mar por baki wan rung le sik kumba pi og mene ki la bande ki entrepreneurs ki bedang shustang ki bedang sedang 1 year ne ki bedang sedang 1 month tang badai they are someone kini ki entrepreneurs ki ba don kata ka potential baki la ban grow te kumno baki la ban grow ki ling ba kini ki dedicated training programs ki ba ni la bo khnang kumno ban hikai ya ki entrepreneurs kumno bikin pet ya ka business jong ki kumno bikin nang ban price ya ki products jong ki kumno ki nang ban brand ban le marketing kumno ki nang ban understand shu shapang ki customers ki jong ki kum kini ki jat training ki ba ya ha bat kumno baki startup skin ki which is the same kum kini ki startup tools access to essential software and a co-working space the hapo prime company bengila mention mena bakadon ka prime hub ha Shillong tura bat nongpo and kan sami ru ka prime hub hapo jawai ki entrepreneurs ru ki la ban apply for a space free office space hapo Shillong tura hapo nongpo mat kata ka shong haka jinglai jong ka space they haven't go through again an application process and ba pinyo ka co-working space ba ka dedicated office space ba phila ban wan shong hapo kini ki prime hubs link bat ru bat ki prime staff hang tu bandai ki co-working space na menta ka business jong fi te kini tang ki benefits ki ba ni la tho shai hang ni ba kini ki top 75 selected entrepreneurs kin yo tanga shukwa tang ban penshai biang so sisin halor ka e ba ila batai meba nga kani ka petmo kini ki basha jit saka top 75 like no na kani hoi katuka grant pe kadai one time pilayo katuka arlak kasilak ka kini ki bapoi saka lai pusan ki yo arlak ki bap hapo sapo ki yo silak tangba kadai tangka ka grant ka ba pinyo haka sisin ba pilapoi saka top 75 te kani ka pisang i ai khnang ba phila man penokam no phira shusdang ka business phimpat don hira kata ka jing tibit lani ka jing nang ka jing start halor kumno ban penya ya ka business lara nga ai phi ka pisa ka ba shipo ar pholang la shai phinit penlut ya ka pisa phinumla philit penlut haki jingdong kam ki ba mibi kim dei re ki jingdong kam ki jong pi da phila don haka incubation program phin khamyo jing batai khamyo jing hikai phin kam sotu ba hangno phin hab ban invest pisa na ka benta ban pen kentiu ya kanika business ka jong pi so that is the reason why balingi sa ai yakini ki starting initial ngi ai shwa tangkat ni the funding access pat hadin da pla ngila etre bat phi hadin lai banai la ni hinru banai da ngila smothu ki jinge ke jong phi klem sothu ya ka business jong phi ngi nginum la ban ai ka ta jinge rap ba phi dong kam da ngila etre bat phi hapring ka lai banai hinru banai ngi sa smothu ba lada ka dei shisha kata ka jing dong kam pisa jong phi lani ka dei ki we ki jinge ba phi dong kam jinge rap khnang ban kentiu ya ka business jong pi lada ka dei ka kam pisa tingka te ngingin saya rap nakaliang ka incubation hi ngi rap ban recommend ya pi na mentaka kini ki funding mut banyo pisa tingka napo ka prime napo prime hi mo kidon ki funding babon bapher te halor kani ka recognition pilayas tu banyo ya ka certificate mentoring ngidon kini ki real start but kini ki breu ki bladon real start the day haka sector lani ki dai ki real start ki bladon haka ni ka line ban sotu spanga entrepreneurship tingi IAP dedicated mentoring pidon uni mentor undon but p throughout kani ka incubation program haka khandai banai ki le mentoring haka shi banai shi banai lani ka syong pat hau mentor lada kadai business ka brong kam yo mentor ban hab ban ya interact lani ban connect but I startup khari ki mentors ki employ ban ya rap ya pi ha kataru kani ka market linkages mo ngi ong tang bangi ngi ai market ngi ka market lingi bun tambah sometimes ngi shem jeng e na ki entrepreneurs jeng ipat kim don ya kata ka capacity ban penmi ya kamar kum badong kam ka market ro mo te ka market pat linkages ngimle tang in shau buyer to buyer lani B2B ngile what phila yu hi hapun ki social media platforms bang ngi shi alami ki entrepreneurs ru shi ki exhibition ba pher khnang ba ngila ban khnang ba kila ban ya kendu ya kini ki buyers hang tu lani kila ban de ki mar ki mata jong ki lani la ka de ka service kila ban ya kendu ki breu ki ba kila ban potential ban kala
potential buyers pat mo capacity building ila batai i meba mane bakadai tangka kalongkum ka workshop bangi ai yakini ki nyop sangot kenang bakinyo jengnang start ha kanu kurukom ban sngothu chapang kaneka jingsengkam jongpi bun na pi pila seng ya kakam hendrei hakapor ba pia pi ai ka mar ka dor jong ka mar ka jongpi pimdon ka proper calculation pimnang man khen mo hakani ki capacity building pinyo ka jing hikai ka ba tebet ba kumno ba pin khen katno margin pio profit katno margin pio jing yo nong na katu ka wei kamar pimla ban su ong nga thari nga sna thari san putingka andi no nyo putingka ngala yo ar putingka ngala yo profit kamlong gumta kadon dakarukom kadon ka lat kumno ban wat ka right pricing na benta ka mar ka jongpi mdei tang ha ka pricing but ru ha ka branding ka jongpi ha ka kanika ka jingthmu na benta ka business ka jongpi hadien habot kata ka jing penchai pinyo na kiniki workshop ba pher kanika startup tool pat kadai ka tool bangi penmi khnang na benta ki tu ki entrepreneurs ki badon i jingdong kam lani ngi i bakidon i jinge men hakini ki cohort ki bala but menta hakani ka cohort ru ngidon ni we entrepreneur ki balong persons with disability mo ki brew ki badon jingduna ha pomet ha ti nadu cohort 1 ru ngidon cohort 1 te ula yo katuka startup tool as a startup tool yo da katuka chair namar ide iba mla yat mo I longkumba ki kejat jogi imda trikam ikum tu ti ide iba shuthan mura te chief minister YE ka weka katuka chair ba ila banyat keleng saudong te kumkini ki hearing aid yakini ki brio ki ba shemjing e ban ba kidon ka jingduna ka skor mo ban yo snowe te yakingi yarap iki da ka ba air ka hearing aid khnang ba kila ban long inclusive hapo kiniki workshops kinawan workshops rugen so to la shalis ni kilet hakanu kono ka event ki kwa ya kren bat ubaya lani unong thiet ru ka khamsuk yaki la ki kham kila ban yo snow te kala ru banlong ha karukom kum ka mobile mo kidon ki brio na nong kendong bapli ki music ki smartphone henry haka perthai menta kumunong sengkam lara pi hab ban ya dei lele bat nong di pi hab don ka smartphone ka ba biang khnang ba pila bandi hapo whatsapp ru ka dei another platform ba pila bandi ki mar ki mata jong pi te ka ngi kelum ya ka hapo kanika startup tool te lada shibu menta kum u nong sengkam u kwa ban sedang bandi mar hapo ki platforms beper kum Amazon lani hapo Flipkart lani hapo kanika kiniki e-commerce platforms beper ti maybe kinong kam ka printer ban print ni invoices ban print ni kiniki documents ba dongkam mo on man lakasngi ti katur ka hapo ka startup tool ti kala ban syong ha kanu ka rukom ba kanika startup tool kala ban ha kanu ka liang ti co-working space kumbala batay kadon lightly ki location menta kaway hapo Gentle Hills kaway ha Nongpo kaway hapo Shillong but kaway ha Tura ti kanika co-working space baling ngi aya kanika co-working space kaday namar bun bah kini ki entrepreneurs jongi ki batre na yeng shubo menta mo ki batre na yeng ki padon ka office la jong ki padon hire ka lat ban y office room mo tingi ai kani ka free co-working space lada ki dei ki brio ki badong kam ban use ka internet of course kam dei ka co-working space ba pila banwan shna ki mar ki mata jong pimo kadai ka office space ba pila banwan ni ki khamtam ki tu na service industry lele kila banwan shong hang tu kila ban train hang tu kila da pi kwa ban ya penlong meeting bat kinu ki kini kinong thiet mo kinong thiet na po shabar jela ni na po jela ki bakwa e kendu e pi ndrei pi le ran ban ya lami ki sheye pila banwan pila ban pan jingbet nangi but pila ban penongkam ya ka office space hapo ka prime office mo ti ngathare ngala kampenchai ya katuka yakini ki ayu yakini ki benefits ba finyo shisin ba pila sha jet shaka top 75 kin mo
Persibun ni kong Jacqueline ya katu kajing batai jong pi tengah try kidang bun phak kidang wan biang mentai kidang ikli kyong phile yu hangni phia kren yu hangni ti kitu kiba kwa ban sungthu ke bangi kren ni sungba ban puli biang lani ban lik biang nadu bakal basadang bangin repeat biang kani kan kham e mo Tiki don ru ki bala sedang banwan ban mi da ki kintin bagi komen ki ba khamlong spicy kindiat ki bangam kwa bana attention ha kani ga klimat til lesi lada pi kwa ban tip khamnya subha ban page wa ya kani ka video ni kani ka live ru bastang ru bakut swab pi pin komen ki komen ki jong pi ki ba lesi ki ba pim sngo tanat ha ka bai de ba kani ka jingle jingi bata ke bangi le ni kolong ban yarap ya ki perlo ko jongi na ki babun ki liang ki bakwa ban seng ki kam jong le jong bat ki basngo kulat kulenti bat lesi kani ka bangi pen patai ni kalong ban pen parat lenti na ta jong ki bangi ngidan hang ni ya kini ki armut ki expert ki bade na ka prime ban pen shai pi lor kata ti khaddo khatwai ka jingkali na bata jong pi kong Jacqueline hang bede betu jingkali ki baar lesi ka ba bede ki program ke bengi ai ni katu ka jingkali ngamut ban buru ya kani ka ban tamu ba hadin lesi na kini ki program ba pi mention ki ba pi lesi pi ya ki bentai ba per ki ba pi yarap ya kini kinong sengkam la jong ba kin yo ya kani ki jingman toy lingba jong ka prime ti hadu lanu kani ka jing ya day jong kini ki entrepreneurs way bikila rung hapo jong kani ka program hadu lanu bakata ka jingya day hapdeng jong kini kinong sengkam la jong bat phi kan nangai peteng lani hadu ka kutno tang kita hadin jong ka khandai benai ne hakanu kudur kalong in pen kutno snon da kani ti kamlong kumta namar ba nadu ki tu ki ba ngila incubate nadu usnem arhajar arporu ngidang don ka jinges no khti hadu mentaru mo ti kamdei ba sisin ba pila dep ya kani ka dep ya kani ka incubation program ka ba khandai benai tatumut ka jingerap na kalyang jongi ru klakut no andai ka jingerap ka jinges no khti ka dang ya chakman but lada pidong kam hot hadin ka khandai benai nginum la shu ban ban ya kendu lani ya kren man kapor kumangin ya le akpor ba pidon hapo ka incubation program handrei sisin ba pila graduate pan pila nakaliang jong pi lada pidon kanu jing lada pidon kanu jing dong kam yangi pila banwal shufun lani pila banwan mi shangi ban ngi kloy ban yarap hadu mentar ngidang yadon ka jing snok ti ka ba strong bahabat kini ki brio ki bala adab graduate nadu usnem arhajar arporu the what i ba Ferdinand ru idang state idang yo ka jingarap ka badai ban yo what lada ila dep graduate na do mention snem in fact mentau snem mo mentau snem ha kohot ngaklet ru ban mention ne pet mo kadon ru kawi ka another benefit ru na hapo incubation kalong ba ban lada don kanu kalat bangin yo ban lay exposure mo amdai tang hapo jela ndrei wat sabar ka jela te kuma fly man hakini ki videos ki ba ki lapos iba Ferdinand wat sabar ka ri India ro mo te ki ka criteria mostly ki yo bha kini ki ba la long under incubation ki ba don hapo kani ka top 75 ken yes na kwa ban batai ru lada phimdei ba sajit mo wanum du jeng kermen lada phim sajit sa ka top 75 kamut ba phimyo jeng rap na po ka prime pila lada pidon kala ban ba pidong kamtang i jeng rap i ba pikwa training mo shano pikwa kampen tebet ya ladi haka kani kasap ba pila ban shuan mi sha prime ba pidong kam training haka nu industry lani sector and na po prime pila ban yo ta jeng rap ru phimdong kam ba pihap ban long hapo ka incubation program ban avail yakini ki benefits lada pidong kam hakaliang ka funding ru pila ban wan mi kumu entrepreneurship ti hadin adap nang tu kilaban yarap ifi na metaka funding kasyong pat ka halor ka business ka jongpi kasyong pimdei ba marsan wan pinyo be te kasyong halor ka business ka jongpi bat yaka yaki kendon baper bekilabu na po ka funding gen mo lada pimit lod ikitu mod pila banyo jingerap tekam dei ba kumu nong sengkam ka lada pimlong incubated hapo ka prime program lani ha ka incubation program pinum yo jingerap ha kono kolya all you need is pidong kam tang you prime id
te Prime ID pila da P1 support office pila ban register la da P kwa jing rap ru pila ban ya kendu bat ki ni ki brio la ni ka team na po Prime kin saya rap pi kumno ban register ban yo Prime ID ken mo hadin dadap nang ta so ke ide yang don issue Natry kalabiang pi nomor ba ladangi dang stretch susu kan senang long yu susu kan senang jerong te kanira ngaklet sorry Fadi, one more thing is that kadon ka acceleration program ro acceleration program mo kini ki ba la dep graduate dala dep graduation mo kila long more in an advanced stage te this year ngidang should launch ka acceleration program ti ngidang jet hakpo ka acceleration program pan ngishim tang ndrungut ngishim tang ndrungut na kini ki entrepreneurs ki ba la kham kadon ka criteria te katur ngila dep ka criteria ka kham bandrung hapo ka acceleration namar ka revenue rupiah ban pila de ban shna pisa hado lai pusan lak haka shisnem te hadin dep nang tu ka business chongpi ka de ban long registered kum ka hakaway na kini ki entity kum ka LLP la ni private limited te ka kendon hang tu la ni ki criteria eligibility criteria ki kham janjar haka acceleration program and pang rungut ki shajet sha katuka program pat okay thank you so much kong Jacqueline ya gitu kijing pencai jong pi ngat try larade ban hab ban kho le ya kai bingi kren nadu bane try kala jerong ma ka jing kho sai sin nga kwa banai khuble ningkong ya kong beba badi kong Jacqueline ki bade na po Prime ki bawan ban pencai ngi hak bade bat kani ka benta ti tang ban chupen kut no ban kom ka dak ka jing pinwandur lut ibar khoi ki bingi kerana ni kani ke video kani ke jing live ke ban batai phi kum phin apply ya kani ka CMECC ke balawan ra lingba ka Prime ke ban yarap ye phi nabta ka kam lani ka kam ko phi mut ban seng lani ka kam ko phi la seng ru ko ju ko por ban yarap ye phi ban pen kintiu lani ban pen bha shu ka kam go jong phi tak bayo jing yarap lingba ki funds ki grant berkunjur ki training ko phi yo lingba ka Prime ye jo ko por ban pen shairu ipi lingba jong ni ka live ya ki jing kli ye ki doubts bat ki jing bam sung thu jong pi khabai de bat manu ki bala ban apply kumnu ban apply bat ki we ti kuli shibon i we pi we ki bala comment nang ni ki bala kli bala ai jing kli ba jo ko poru ki bala pen sngo ya ki jing sngo khia ki jong pi kha bun ki liang ti la pi sngo thu ba kani ka live kala ai ka jing montoy na beta jong pi sngo ba ban drop comment ka baler tam na beta jong I kong Jacqueline ba kong me ba hang ni ki lawan khnang mata sngi hadien jong ka jing tre jong ki lawan be khnang banong ban le pat sa kani jing pinchai na beta jong pi te nga hab ban ai ka jong khuble ka kerpang na beta jong ki bat ru ki don ru man kasngi na ru sngi ningkong ru sing thoding man kasngi ki don ang pi hapo Prime hub hapo JN Stadium hakrun JN Stadium ti populu haslong ba pila ban ikendu iki na bata jong ki tip jong pi ki ba per ki ba lesi ki ba kani ka bangi kran hani kampat do shai pila ban yang ti ban yo iki jing tip ki ba kham bania dengan buru you number phone bat ki de ki jing don kam ki jing tip don kam haka comment kebangangan sa pin ha ka comment section ba kumjur ka description la pi page ini video hadir bila upload hadir jong ni ka live ki kubli shibun perlok so shi sin ya ka jingi don beta jong pi kila bun hajar mut ki ba la page ini video hadu menta ki bala rung bila mi ki bala wan shipang ki la mi no ki ba wan hadin ki ba kei gani wan no sedang ki ong kei gini tibat kumta ter ki jingkli haba ki ba bun rukam ti ngin sai syam yang pi hui pat video perlok la de pimpat shai subha ban request support le bidang don kam show ka live nginang le bang ni shkhmat de ki pat ki rukam le se bar ki nang don shuru ki jing pinchai de ki pat ki rukam ha ki pat ki benta na beta joni ka Prime hadu ban de ke sngi ka hadu to de khasan tarik jing munai September ban shim ini application form nak liang jongpi kedum syam yang pi hui pat video perlok blisibon good night ngin sai syam yang pat pi daka live ne dak yang nganum push ikini nomor bakal akhia ba tinre digi bar kiru kam please bon parlo ya so
Talking in the end ni stream, where do we have shay gitu ke jing end ni stream ngalaklet asya ka deh ni. Oh kita ngibun bahagi bidangnya teks. Tom ni le. Isi kenu yang pi hawi pakai video. Please bon. End stream.